Ngin shim ka nambar 267. Ka nambar 267. Kum mari thei soti phalong, ba la jied U Blei na jrong, ban dup ïoh phah u khun sha pyrthei. Khublei Mari ba dap jingai ei. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Jaka ri jong ki khun batlot, nongpyntngen kiba la nod. Para ban jop ïa u ksuid u khrei. Khublei Mari ba dap jingai ei. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Namar jingsngewrit ba janai, pha kylla shakri U Trai. Pha roi ban pdiang ïa ka ktien U Blei. Khublei Mari ba dap jingai ei. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ha pyrthei sangsot barangli, ko Mari to da ïa ngi. To pynlong lynti ïa ngi sha U Blei. Khublei Mari ba dap jingai ei. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Mynta ngin sdang ïa Rosary ha ka Maria ka kmie jong ka jingisynei. Spah dem khohsiew. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun da U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh, nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, synshar pa nga ki rimong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga bad pynthymmai ïa nga. Ka jingmaya jong ka Maria, ka Kmie jong ka jingisynei. Ha ka jingmaya kaba nyngkong to ngin puson shaphang ka jingïathuhlypa jong u Simeon. Ha kane ka jingmaya to ngin duwai kyrpang na ka bynta ki briew kiba pang ba shitom, kiba thiah ha ki hospital bapher bapher, kiba thiah ha ki ïing ki sem, bad kiba wan ban shim bynta ha kane ka Bible Convention mynta ka sngi. Ai lem bad ka jingduwai jong ki bad ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, ba kin lah ban ïoh ïa kata ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, synshar pa nga ki rimong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga, pynthymmai ïa nga. Ha ka jingmaya kaba ar te ngin ïa pyrkhat shaphang ka jingphet sha Egypt. Ha kane ka jingmaya ngin buh jingthmu kyrpang eh na ka bynta ki mynsiem kiba la khlad noh, khamtam eh na ka bynta kito kiba dang sah hadien pynkhuid, ki bym don mano mano ban duwai lem na ka bynta jong ki. Ngin duwai lem na ka bynta jong ki ha ka Maria Theisotti, ba ma ki kin ïoh ban ïoh noh ïa ka jingjahthait bymjukut ha bneng. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, synshar ha nga ki lynmong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga bad pynthymmai ïa nga. Ka jingmya kaba lai te ngin pyrkhat shaphang ka jingjah ïa U Jisu ha ka templ. Ha kane ka jingmya ngin buh jingthmu kyrpang na ka bynta ki nongpop, kin dup kylla ka bamut. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, synshar ha nga ki lynmong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga bad pynthymmai ïa nga. Ha ka jingmya kaba saw te ngin pyrkhat shaphang ka Maria ka ïakynduh ïa U Jisu ha ka lynti sha u lum Kalbari. Ha kane ka jingmya te ngin duwai kyrpang na ka bynta baroh ki briew kiba duh jingkyrmen, kiba don hapdeng ka jingsngewsih, Na kino kino ki daw, ai lem ba ka Maria Theisotti kan pyntngen ïa ki. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, synshar ha nga ki dingmong khun jong pha, ha ka dohnud jong nga pynthymmai ïa nga. Ha ka jingmaya kaba san to ngin pyrkhat shaphang U Jisu u ïap halor ka diengphna. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, shisha ba nga ki mong khun jong pha, ha ka dohnud jong nga pynthymmai ïa nga. Ka jingmaïa kaba hynriew. Ka Maria ka pdiang ïa ka met ïap jong U Jisu ha ki kti jong ka. Ha kane ka jingmaïa, to ngin aiti ha ka Maria na ka bynta kane ka sngi ha kaba ma ngi ngi wan ban shim bynta ha kaban sngap ïa ka ktien jong U Blei, ban shim bynta ban ïoh pdiang ïa ka met bad ka snam U Jisu ha ka Eukharist bakhuid. Ngi duwai ba kane ka sngi kan ai ka jingïarap ïa ngi ha ka liang ka mynsiem, ba ngin dup lah ban pynïajan ïa lade shuh shuh bad U Jisu bad ka Mei Bneng jong ngi ka Maria. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, shisha ba nga dei mong u khun jong pha, ha ka dohnud jong nga pynthymmai ïa nga. Ha ka jingmaïa kaba hynñiew, to ngin ïa pyrkhat shaphang ïa ka met ïap jong U Jisu la tep ha ka jingtep bathymmai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u la mad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u la mad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u la mad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, shynshah ha nga ki rimong khun jong pha, ha ka dohnud jong nga bad pynthymmai ïa nga. Ka Litany jong ka Maria ba sngewsynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Blei U Kpa na bneng. To isynei ïa ngi. Ko Blei U Khun Nongpynim ka pyrthei. To isynei ïa ngi. Ko Blei Mynsiem Bakhuid. To isynei ïa ngi. Ko Trinity bakhuid, uwei U Blei. To isynei ïa ngi. Ka jubab ka long, to duwai na ka bynta jong ngi. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Maria bakhuid ba la bun khlem pop tynrai. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie bakhuid jong U Blei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie U Khrist. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie U Nongpynim. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba sngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba isynei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba shitom. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba sngew marwei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba shah kyntait. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba la dung da u sum ka jingsngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki martyr. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie kiba shem jynjar. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingtngen kiba sngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko nongïarap kiba duk. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko nongïada ïa kiba la shah ïehnohbeiñ. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko nongkynpham ki riewkynthei bad ki khunswet. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingkoit kiba pang. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingkyrmen kiba shitom. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jaka rieh kiba pait lieng. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jaka rieh ki nongpop. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingkyrmen kiba duh jingkyrmen. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka jingisynei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ka jubab ka long, pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingduk jong pha ha shyngngooid ha Bethlehem. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingsngewsih jong pha haba ïathuhlypa u Simeon. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingphet rieh ba sngewsih jong pha sha Egypt. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingkhuslai jong pha haba pha wad ïa u khun ba la jah ha temple. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingkhuslai jong pha haba pha ïohi ïa u khun ba shah ban beiñ. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingtieng bad ka jingkhuslai haba u khun jong pha u shah kem. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingshitom jong pha ba la pynlong da ka jingshet kylla u Judas bad ka jinglen u Petrus. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingïakynduh ba sngewsih bad u Jisu ha ka lynti diengphna. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jinglanot ba ka dohnud jong pha ka shitom bad ka shah sahnarphna u Jisu. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingpisa bad ka jingïap u Jisu. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka waitlam ka jingsngewsih ba sam lyngba ka dohnud jong pha haba ki la dung ïa u Jisu da u sum. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jinglynñiar ïa ka met ïap u Jisu jong pha uba thiah ha shadem jong pha. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingsngewsih bakhraw ha ka jingtep u Jisu. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ki ummat kiba tuid na ka bynta u Khun ba ïeit eh jong pha. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingpyndem jong pha ha ka mon jong U Blei ha ki jingsngewsih baroh, ko Syiem ka jingsuk. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Ka jubab ka long, ngi shaniah ha pha. Ngi shaniah ha pha. Ha ki jingtynjuh jong ngi baroh. Ngi shaniah ha pha. Ha ki jingpang jingshitom jong ngi baroh. Ngi shaniah ha pha. Ha ki jingsngewsih bad jinglanot jong ngi. Ngi shaniah ha pha. Ha ki jingdonkam bad jingkyrduh jong ngi. Ngi shaniah ha pha. Ha ki jingtieng bad jingma. Ngi shaniah ha pha. Ha tmier ka jingïap. Ngi shaniah ha pha. Ha ka sngi shah bishar. Ngi shaniah ha pha. Ko Khun langbrot U Blei uba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. To map ïa ngi ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei uba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. To sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei Blei ba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei. To isynei ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai Jisu Khrist, ba ka Maria Theisotti Bakhuid, ka kmie jong me, kaba shah dung da ka waitlam ka jingsngewsih ha ka jingshah shitom jong me, kan kyrpad ba men isynei ïa ngi mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. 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 Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi pyndonburom ïa me ko Jisu. Ngi pyndonburom ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Jisu. Haleluia. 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 Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Haleluia. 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 Ngi ai nam ïa me ko Trai Jisu. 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 Ngi mane ïa me ko Trai Jisu. Ngi mane ïa me ko Trai Jisu. Ngi pyndonburom ïa me ko Trai Jisu. Ngi pyndonburom ïa me ko Trai Jisu. Haleluia. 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 Ngin sngewbha ban ïeng. Ngin khapbrip ki khmat jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me, ngi pyndonburom ïa me namar kane ka step jong kane ka Bible Convention ka jong ngi. Ngi kwah ba ngi pan na me ïa ka jingaiei ka jong me naduh kane ka basang, ïa ngin aiti kham kyrpang ïa me ïa ka jingthmu, ïa ka jingmut jong ngi, ïa ka dohnud jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi baroh. Aiti kum ka para, ko Trai Jisu, katba ma ngi ngin sa sdang ïa kane ka jingrwai ïaroh jong ngi, ka praise and worship. Hashwa ba ma ngi ngin sa rung ban shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin aiti lyngba kane ka praise and worship, ka jingrwai ïaroh, ka jingpyndonburom ka jong ngi, ko Trai Jisu, khnang ba ma ngi ngin dup laitluid haba ngi pynkhreh la jong ka mynsiem. Ngi la pan ka jingïasaid na U Trai Jisu. Bad kumba haba ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi ïohi ha u Paulus bad u Silas na Ki Kam jong ki Apostol lynnong 16. Ngi ïohi hashwa ba ïa ki yn sa buh ha phatok, ïa ki la shoh, la tied, la pynmong, la pynmynsaw ïa ka met ka phad ka jong ki. Hynrei ma ki kim shym la sangeh ban pyndonburom ïa U Jisu. Bad hapoh phatok ki la duwai, ki la rwai, ki la pyndonburom ïa U Trai Jisu. Bad ki kynjri baroh ki la slor noh na ka met ka phad ka jong ki. Te ha kane ka por ngi ruh ki hynmen, ko hynmen ko para baieit, ngin duwai, ngin pyndonburom ïa U Trai Jisu. Ngi ruh ngi don shibun kita ki kynjri. Bad ai ba U Jisu un dup laitluid ïa ngi iwei pa iwei na kita ki jingteh jingkhum jong u bymman, na kita ki jingteh jingkhum jong ka pop ka sang ka jong ngi. Bad ai ba ha kane ka por ngin rwai, ngin pyndonburom ïa U Trai Jisu. Ngin khapbrip baroh ïa ki khmat ki jong ngi bad ngin rah ki kti jong ngi ha kane ka por, ngin ïaroh lang ha kane ka por. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu. Ïaroh jan ïa U Trai Jisu, ko hynmen ko para baieit. Kumba u Paulus bad u Silas ki la duwai, ki la rwai, ki la pyrta sha U Trai Jisu. Ïaroh jam. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, haleluya. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, haleluya, ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïa U Trai. Rwai ïaroh. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, haleluya, ïa U Trai. Nongsiewspah bakhuid. Nongsiewspah, Blei ba im junom, Blei ba im junom. Nongsiewspah bakhuid, Blei ba im junom, ïaroh, ïaroh. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, haleluya, ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, haleluya, ïa U Trai. Nongsiewspah bakhuid. Nongsiewspah bakhuid, U Blei u nongpynkhiah, U nongpynkhiah. Nongsiewspah bakhuid, U Blei u nongpynkhiah, ïaroh. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, haleluya, ïa U Trai. Rwai ïaroh. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, haleluya, ïa U Trai. Nongsiewspah bakhuid. Nongsiewspah. U Blei uba sumar. Uba sumar. Nongsiewspah bakhuid. U Blei ba pyllait im. U Blei ba pyllait im. Ïaroh, ïaroh. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, haleluya, ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, haleluya, ïa U Trai. Rwai ïaroh. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, haleluya, ïa U Trai. Nongsiewspah bakhuid. Nongsiewspah bakhuid, Blei nongpynkyntang, nongpynkyntang. Nongsiewspah bakhuid, U Blei nongpynkyntang, ïaroh, ïaroh. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, haleluya, ïa U Trai, rwai ïaroh. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, haleluya, ïa U Trai. Nongsiewspah bakhuid. Nongsiewspah bakhuid, Blei nongpynkhuid. Nongpynkhuid. Nongsiewspah bakhuid, Blei u nongpynkhuid, ïaroh. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, haleluya, ïa U Trai, ïaroh. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya. Baroh ngi rah ki kti jong ngi, thap kham stet ki kti jong ngi. Ïaroh. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, haleluya, ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, haleluya, ïa U Trai, ïaroh. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, haleluya, ïa U Trai. Nongsiewspah bakhuid. Nongsiewspah bakhuid. Blei ba im junom. Nongsiewspah, Blei ba im junom. Im junom, ïaroh, ïaroh. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, haleluya, ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, haleluya, ïa U Trai. Nongsiewspah bakhuid. Nongsiewspah, Blei nongpynkhiah, Blei u nongpynkhiah. Nongsiewspah bakhuid, Blei ba ïai kyrkhu. Blei u nongkyrkhu, ïaroh, ïaroh. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, haleluya, ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, haleluya, ïa U Trai, ïaroh. Ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, ïaroh, haleluya, ïaroh, haleluya, ïa U Trai, haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Abba ko Pa. Abba ko Pa, Abba ko Pa, Abba ko Pa, Abba ko. Ko Trai Jisu. Ko Trai Jisu, ko Trai Jisu. Ko Trai Jisu, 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 ko Trai Jisu. Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. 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 Halle, halle, halleluia. Halle, halle, halleluia. Halleluia, hosana. Halleluia, hosana. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. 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 Ïaroh ïa U Trai. Halleluia. Halleluia. Nga kwah ym ïohsngew ïa ka sur jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Halleluia. Halleluia. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Halleluia. Halleluia. Ngin rwai biang sa shisien mynta jingrwai, nga kwah ym ïohsngew lang ïa phi baroh, ngin shim bynta shitrhem na ka jingrwai kaba myngi la dep ban puson ïa u Paulus bad u Silas. Kine kim ju set ïa ka sur jong ki, ki pyrta, ki kang sha u Jisu haba ki rwai ïaroh ïa u Trai. Phi kwah ne em ban ïaroh ïa u Trai Jisu? Phi kwah ne em ban laitluid? Phi kwah. Te mynta kane ka por sa shisien biang ngin rwai na ka jingrwai. Nga kyrpad ïa kane ka workers ngin rwai kham suki khyndiat khnang ba nga ruh nga kwah ym ïohsngew lang ïa kine baroh. Hadien la rwai lang sa rwai lang baroh. Biang ne em kumta? Biang ne em? Halleluia. Halleluia. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Halleluia. Halleluia. Mynta ngin sang ban rwai. Halleluia. Rwai. Halleluia. Halleluia. Pyrta kham jam. Halleluia. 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 Abba ko Pa. Abba ko Pa. Abba ko Pa. Abba ko Pa. Abba ko. Ko Trai Jisu. Trai Jisu, ko Trai Jisu, ko Trai Jisu, ko Trai Jisu. Mynsiem Bakhuid. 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 Mynsiem. Halleluia. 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 Holy Spirit. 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 Holy. Abba Father. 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 Halleluia. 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 Thap kham stet. Halleluia. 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 Rwai da ka jingkmen ïa u Jisu. Halleluia. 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 Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Jisu, haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, Jisu, haleluya. Jisu, haleluya. Jisu, haleluya. Haleluya. Jisu, Jisu. Sirak 43:30. Ka kren ïa ngi iwei pa iwei, ka ong, haba phi ïaroh ïa U Trai, to pynkhraw ïa u katba phi lah, naba phin kot ban ïaroh haba na biang. Haba phi pynkhraw ïa U Trai, to ïaroh ïa u katba phi lah. Bad wat sngewthait, naba ngim lah ban ïaroh haba na biang. Kam pat biang ïa ngi ban ïaroh, tang ban shu ïaroh kane ïa U Jisu. Kane ka ktien ka jong U Blei, kitab Sirak, ka pynkynmaw ïa ngi ba ngin ym dei ban sngewthait haba ngi ïaroh, ngin pynburom ïa U Trai Jisu. Ha kane ka por nga khot nga wer ngi iwei pa iwei, ïa phi iwei pa iwei, ba ngin khapbrip ïa ki khmat ka jong ngi, ba ngin mane ïa U Trai Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Ngin peit ïa U Jisu da ki khmat jong ka jingngeit ka jong ngi. Bad ai ba ki khmat jong ka jingngeit ka jong ngi da ïohi ïa ka jingtyngshaiñ ka jong U Jisu. Long kmie long kpa, ko khun samla bad hep barit baroh khoit, ngin khapbrip ki khmat jong ngi bad ngin ïohi. Ai ba ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ki khmat jong ka jingngeit jong ngi kin peit tang sha U Jisu. Bad ngin sa ïohi, bad ngin peit ïa ka jingtyngshaiñ ka jong U Jisu. Bad wat ai lad ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi ba kan shad, kan shang kylleng kylleng. Hynrei ba kan ïohi tang U Jisu, ba dap da ka jingïeit ïa U Jisu. Ba kane ka dei kata ka por kaba ma ngi ngin mane ïa U Jisu. Bad ka daw ba ma ngi ngi im ruh ka dei ban mane ïa U Trai Jisu. To ngin mane ïa U Jisu kane ka por. Ngin pyndonburom ïa U Trai Jisu kane ka por. Jai jai. Ngin pynjai jai ka mynsiem ka jong ngi. Bad aiti ha U Jisu ïa kita ki baroh. Katba ma ngi dang rwai ban mane ïa U Jisu, ban ong, haba peit ïa ka jingtyngshaiñ jong me. Ngi peit ïa ka jingtyngshaiñ ka jong U Jisu. Ngi ïohi, katba ma ngi dang khapbrip, ngi ïohi ïa ki dak mong jong U Jisu. Ngi ïohi ïa ka snam kaba tuid. Ngi ïohi ba U Jisu u dang snoh halor ka diengphna na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ngin mane ïa U Jisu kane ka por. Ko long kmie ko long kpa baroh ngin aiti ïa U Jisu. Bad ngin mane ïa U Jisu kane ka por. Haba peit ïa jingtyngshaiñ jong me. Haba peit khamtam jingïeit jong me. Haba peit khamtam ïa jingïeit jong me. Haba kine baroh ki long syrngiew. Haba kine baroh long ki syrngiew jingshai jong me. Ba ngan shem jingkmen, ba ngan shem jingkmen ha dohnud jong me. Ba mon jong nga long khet jingïeit. Ba mon jong nga long khet jingïeit jong me. Haba kine baroh. Haba kine baroh long ki syrngiew jingshai jong me. Mane ïa me. Mane ïa me. ka daw ba nga im ban mane ïa me. Mane ïa me. Mane ïa me. Ka daw ba nga im ban mane ïa me. Haba peit jingtyngshaiñ. Haba peit ïa jingtyngshaiñ jong me. Haba peit khamtam jingim jong me. Ba peit khamtam ïa jingim jong me. Haba kine baroh. Haba kine baroh long ki syrngiew jingshai jong me. Ba ngan shem jingim ha dohnud jong me. Ba mon jong nga long khet jingim. Ba mon jong nga long khet jingim jong me. Haba kine baroh. Haba kine baroh long ki syrngiew jingshai jong me. Baroh ngin rah ki kti jong mane. Mane ïa me. Mane ïa me. Ka daw ba nga im ban mane ïa me. Mane ïa me. Mane ïa me. Mane ïa me. Ka daw ba nga im ban mane ïa me. Ka daw ba nga im ban mane ïa me. Jisu beit. Ka daw ba ma nga nga im ka long ban mane ïa me. Ka daw ba ma nga nga long ki nongbud jong me, ko Jisu beit, ka long ban mane ïa me. Long kmie long kpa beit, ngin puson ïa u Jisu kane ka por. Ngi peit ïa ka jingtyngshaiñ ka jong u Jisu. Ngin buh ki kti jingïashaddem jong ngi bad puson jar jar ha u Jisu. Bad ai ba ki khmat ki jong ngi kin ïoh ïohi ïa kata ka jingtyngshaiñ jong ki khmat jong u Jisu. Uba dang peit ïa ngi iwei pa iwei. U Jisu dang peit ïa ngi iwei pa iwei. Bad aiti ha u Jisu. Bad aiti ïa kata ka jingim ka jong ngi ha u Jisu. Bad kaei keiñ haduh mynta ba ma ngi ngi leh na bynta jong u Jisu? Hato ngi ju aiti ne em ïa la kata ka jingim ka jong ngi ha u Jisu? Bad hato ngi ju ong barabor ha u Jisu? Ne hato ngi ju ai seh ïa kata ka jingim ka jong ngi? Man ka por ban mane ïa u Jisu. Ngi puson kane ka dei ka khyllipmat ha kaba ma ngi ngin ïohmad ïa u Jisu ha jingim ka jong ngi. Bad puson ïa u Jisu. Bad aiti pura. Bad shim ïa kane ka rai. Bad ka daw ba ma ngi ngin im ka long na bynta jong me Jisu. Shim ïa kane ka rai. Baroh ngin shim lang ïa kane ka rai. Bad kata ka long ba ngin im na bynta jong Jisu. Ïa ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi. Ngin im na bynta jong Jisu. Mane ïa me. Mane ïa me. Ka daw ba nga im ban mane ïa me. Mane ïa me. Mane ïa me. ka daw ba nga im ban mane ïa me. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Jisu. Jisu, Jisu, haleluya. Jisu, Jisu. Kumba sliang um pohliew, ka skei mynsiem jong nga ka sliang ïa U Blei. Nga thrang ïa U Blei, U Blei ba im. Nga thrang ïa U Blei, U Blei ba im. Lano ngan paw? Ngan paw ha khmat jong u. Ïa me Trai, katno nga sliang. Ïa me Trai, katno nga sliang. Lano ngan wan bad ngan ïohi? Lano ngan wan bad ngan ïohi? Ïa me ko Trai markhmat, ïano ngan wan bad ngan ïohi ïa me? Kumba sliang um pohliew ka skei. Kumba sliang um pohliew. Mynsiem jong nga ka sliang ïa U Blei. Nga thrang ïa U Blei, U Blei ba im. Nga thrang ïa U Blei, U Blei. Lano ngan paw ha khmat jong u? Ha khmat jong u. Ïa me Trai. Ïa me Trai, katno nga sliang. Lano ngan wan bad ngan ïohi? Ïa me Trai markhmat, lano ngan wan bad ngan ïohi ïa me? Ngi pyrta kham jam, ïa me Trai. Ïa me Trai, katno nga sliang. Lano ngan wan bad ngan ïohi? Ïa me ko Trai markhmat, lano ngan wan bad ngan ïohi ïa me? Thrang ïa Jisu. Thrang ïa Jisu. Kumba ka kitab Salm, ka Salm 42, ka ong ba kumba nga thrang, kumba sliang um pohliew ka skei, te ngi ruh ko hynmen ko para baieit, ngin thrang. Lehse mynta ngi dang sliang. Ngi dang sliang kumba ka skei ka sliang. Ngi sliang ban ïakynduh markhmat ïa U Jisu. Sliang ko hynmen ko para baieit ïa U Jisu. Bad lano, lano keiñ ngin dup ïakynduh ïa U Jisu, lano ngin dup ïakynduh ïa U Jisu markhmat, marmet. Bad thrang ïa U Jisu. Bad ai ba kane ka kitab Salm ka pynkynmaw ïa ngi, kumba ka skei ka sliang um pohliew, ka mynsiem jong nga ruh ka sliang ïa U Blei, ong ko longkmie longkpa, ko khun samla. Aiti ïa kata ka mynsiem ka jong ngi ha U Trai Jisu. Ba ka mynsiem ka jong ngi ka dup sliang. Kumba ma ngi ngi sliang ïa ka um ha ka por ba ngi sngew tyrkhong. Haba ngi ïoh ïa ka um, katno ngi sngewthuh. Katno tam lei haba ma ngi ngi ïoh mad, ngi ïoh kynduh ïa U Jisu markhmat, lane ngi ïoh mad ïa kata ki kam phylla, ïa kata ki bor, ka bor jong U Jisu. Katno ngi shem jingkten shirta jingim jong ngi, ngin dup jah sliang ha ka jingim ka jong ngi. Aiti ïa U Trai Jisu bad sliang shisha naduh ka mynsiem ïa U Jisu kane ka por. Ko long kmie, ko long kpa, baroh ngi iwei pa iwei ngin sliang ïa U Jisu kane ka por. Ïa me Trai katno nga sliang, lano ngan wan ban ïohi. Ïa me ko Trai markhmat, lano ngan wan ban ïohi ïa me. Miet sngi nga jaw ummat. Miet sngi nga jaw ummat. Nga ïam na ba nongshun jong nga. Nga ïam na ba nongshun. Ko Blei. Jong nga, ko Blei. Ki kren sarong, ki kylli beiñ. Ki kren sarong, ki kylli beiñ. Hangno uta U Blei jong me? Uta U Blei jong me. Oh, ïa me Trai. Ïa me Trai. Katno nga sliang, lano ngan wan ban ngan ïohi. Ïa me ko Trai markhmat, lano ngan wan ban ngan ïohi ïa me. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Oh, haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Jisu, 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 haleluya. Haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya. Jisu, Jisu. Ko Mynsiem Bakhuid, ko Mynsiem jong U Blei, ngi donkam ïa me hapoh jong iwei pa iwei. Ngin khot ïa U Mynsiem Bakhuid kane ka por. Ngin thrang ïa U Mynsiem Bakhuid ba un pyndap, ba un pynsleh. Ngin aiti pynkyntang ha U Mynsiem Bakhuid na bynta ka dohnud ka jong ngi, na bynta ka mynsiem ka jong ngi, na bynta ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Ngin aiti pynkyntang lyngba U Mynsiem Bakhuid na bynta jong i Father. Haba ma i in sa pynsngew sha ngi, kan long lyngba ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid. Kumba Ki Kam jong ki Apostol lynnong 4 dkhot 31, ka ong, ki tang shu dep duwai, ka ïing ha kaba ki la ïakynduh lang ka la khynñiuh. Ki tang shu dep duwai, ka ïing ha kaba ki la ïakynduh lang ka la khynñiuh, ki la dap baroh da U Mynsiem Bakhuid bad ki la sdang ban kren da ka jingshlur ïa ka khubor jong U Blei. Ngi ruh iwei pa iwei ngin pynkyntang ïa lade, ngin pynkyntang ïa kane ka jaka, ngin pynkyntang ïa ka mynsiem ka jong ngi, ngin pynkyntang ïa baroh naduh kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei, ka Mass Bakhuid bad ka healing service. Ngin aiti pynkyntang lyngba U Mynsiem Bakhuid, ba U Mynsiem Bakhuid un pyndap ïa ngi iwei pa iwei. Ong ïa U Mynsiem Bakhuid, ba U Mynsiem Bakhuid un wan hapdeng ka jong ngi iwei pa iwei. Ong ïa U Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, wan Mynsiem Bakhuid, nga donkam. Wan Mynsiem Bakhuid, nga duwai. Wan ha ka bor ka burom, wan ha jingjai jai ka jong me. Ngin kner ki kti ki jong ngi mynta kane ka por. Pynkyntang lade da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Wan, Mynsiem Bakhuid, nga donkam. Wan, Mynsiem Bakhuid, nga duwai. Wan ha ka bor bad ka burom. Wan ha jingjai jai ka jong me. Ko Trai Jisu. Phin khlaiñ. Wan, Mynsiem Bakhuid, nga donkam. Mynsiem Bakhuid, nga duwai. Wan, Mynsiem Bakhuid. Nga duwai. Ka bor ka burom. Na ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ha kane ka jaka ba ka burom. Ko Mynsiem Bakhuid. Pynkhuid ïa ngi. Pynlait ïa ngi da ka bor, da ka jingjai jai ka jong ngi. Pynlong ïa ka jingsniew na ka jingim jong ngi. Pynlong ïa ngi kiba laitluid. Pynkyntang ïa ngi. Pynkyntang ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Pynkyntang ïa ka bor met jong ngi. Wan, Mynsiem Bakhuid, nga duwai. Ka jingshemphang ka jong ngi. Ïalam lynti. Wan, da ka bor bad ka burom. Wan hiar halor ka jingdonkam jong ngi baroh. Ha jingjai jai ka jong ngi. Baroh ki jingkynnoh. Wan hiar halor baroh ka jinglong jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, pynshlei ïa ngi ha ka kyrteng jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, nga hukum ïa u Mynsiem Bakhuid baroh ban mih noh na ka jingim jong ngi, na ka ïing ka sem jong ngi. Da ka bor ka itiar jong ka jingkyntang lyngdoh bad ka jingpynshlei halor jong nga, nga tei, nga dumok bad nga beh ïa u bymman, u ksuid, u khreh, tarud ka smet, shwar ka taru, jingsniew jingsmet, jingpang jingshitom baroh na kine ki hynmen ki para. Ko Jisu ba ïeit, ai ba kin nang ïamar jinglaitluid ha ka kyrteng jong me. Da ka bor jong ka snam jong me kyrkhu ïa ngi. Ai ba u Mynsiem Bakhuid u shimti pura ïa ngi. Shimti pura ïa kane ka sngi baroh kawei. Na baroh ka jingdud ka jingbit. Phet noh ko ksuid, phet noh Mynsiem Bakhuid na pdeng jong ngi, na ka ïing ka sem jong ngi. Ha ka kyrteng jong U Blei U Kpa nga hukum. Ha ka kyrteng jong U Jisu Nasaret nga hukum. Ha ka kyrteng jong U Mynsiem Bakhuid nga hukum ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Phet jngai. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia. Jisu, Jisu. Jisu. Jisu, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me Jisu. Mynsiem Bakhuid, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, ai bor ïa ngi Mynsiem Bakhuid. U kyrkhu ïa ngi na ka bor jong u bymman Jisu, Jisu. Mynsiem Bakhuid, pyndap ïa ngi. Haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu. Jisu, Jisu. Jisu, Jisu. Me long ka um ba im, um paliu pynjur. Nongpyntngen bad nongai bor, synshar ïa nga Trai. To wan Mynsiem Sareng kat bad nga. Khublei ko Maria, da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ngi baroh ngi la ïalum lang hangne ba kane ka sngi kan la long ka sngi ba kyrkhu tam na ka bynta jong phi. Ba ngi duwai markylliang, ngin sngap ïa ka ktien U Trai, ngi puson ïa ka ktien U Trai, ngi pdiang ïa ka ktien U Trai, bad U Jisu un leh ïa ki kam khraw hapdeng jong ngi. Ngin tap kti na ka bynta U Jisu. Sngewbha ban shong. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi Saitjaiñ ba ar ngi ïalum lang sa shisien ban mane ïa U Jisu da kaba puson ïa ka ktien U Trai, da kaba duwai shitrhem, da kaba kyntiew burom ïa U Jisu. Bad haba ngi ïalum lang kumne kroi, ka jingdon jong iwei pat dang ïarap ïa ngi. Ïa ka jingduwai lang jong ngi, ka kyntiew burom ïa U Jisu hapoh jong ngi, hapoh ki hynmen ki para jong ngi. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, mynta ka sngi nga kwah ban puson ryngkat bad phi ha kiei kiei baroh ba dang jia sawdong jong ka pyrthei da kaba pynshong nongrim halor ka ktien U Blei. Haleluia. Lada phi peit na ka Gospel jong u Markus, kaba 13, 5 ter ter, naduh ba sdang, naduh 3, U Jisu kren bun kiei kiei baroh, hynrei ngan pule nangne, naduh 4, haba ki apostol ki la wan kylli ïa U Jisu. Ha ïathuh ïa ngi lano kane kan sa urlong. Ki la kylli. Bad ka dak kaba kumno kan paw haba yn sa pyndep ïa kine kiei kiei baroh. Mynta ka jingkylli jong ki apostol ha ïathuh ha ngi lano kane kan urlong, ki dak ki shin aïu ba ngi lah ban ïohi. Nangta U Jisu u la jubab kumno haba ki kylli ïa ka jingkylli. U Jisu u la sdang ban hikai ïa ki haba ki kylli ha ïathuh ha ngi lano kan urlong kine baroh. Lano kan jia ïa kine kiei kiei baroh. Jisu u la sdang ban hikai ïa ki, to sumar ïoh don ba shukor ïa phi. Ka ktien kaba nyngkong U Jisu kren, to husiar na ki briew ba wan ban shukor ïa phi. Bun ki briew kin wan ha ka kyrteng jong nga da kaba ong, dei ma nga. Bad kin shukor bun. Bad wat khuslai haba phi ïohsngew ïa ka jingkynwin ki thma hajan ne ïa ki khubor thma sha jngai. Kum kine kiei kiei ki dei ban jia. Hynrei kam mut ba kaba kut ka la wan. Kawei ka ri kan ïaleh ïa kawei pat. Kawei ka hima kan hiar thma ïa kawei pat. Yn don ki jumai kylleng sawdong. Wat ki nemsniew ruh. Kine ki long kum ki jingsuh khun ba dang sdang. Jingsuh khun ba dang sdang. Jisu ong, halor baroh kine. Jisu kdew ïa kiei kiei baroh ba jia sawdong jong ngi. Bad u ong, kine kiba dang jia sawdong jong ngi, ka long kum ka jingsuh khun. Shisien long gumi. Long gumi, haba ki sdang ban suh khun, ki sngewthuh. Kano kano ka por, na kata ka jingsuh khun, ka lah ban kha u khun. Ka jingsuh u khun, ka long ka jingsdang jong ka jingkha u khun. Bad u Jisu ong kumno, haba phi ïohi ïa kine kiei kiei baroh, kam shym mut ki dei ban jia, hynrei kam mut kaba kut ka la wan. Kaba kut kam wat poi, hynrei kine baroh ki long aïu? Jingsuh u khun. Shisien ba phi ki long gumi phi sdang ban suh khun, ka thikna aïu? Shisien ba phi sdang ban suh khun, ka thikna aïu? Phin sa kha u khun. Yes or no? Na ka jingsah u khun, phim lah ban ong, nga suh u khun, hynrei phim treh ban kha u khun, ym long. Ka jingkha u khun ka dei ban jia shisien ba phi sdang ban suh u khun. Kaba mut u Jisu ong kumno? Haba phi ïohi kine kiei kiei sawdong jong phi, ka jingkha u khun ka la jan. Jingkha u khun ka la jan. Kano kano ka por nangne shakhmat, yn sa kha u khun. Kha u khun ka mut aïu? Kha u khun kaba mut ïa ka jingwan jong U Trai. Jingwan jong u Jisu. Jingwan ba ar jong u Jisu ka la jan. Haleluya. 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 Te u Jisu um shym la ong, yn aiti shuh. U Jisu ong kine baroh kim dei ki jingkut, hynrei kine ki long ki jingsdang jong ka jingsuh u khun, ka long ka jingsdang jong ka jingwan jong kiei kiei ba la kular ma u. Haleluya. Haleluya. Nangta, phi ïalade to sumar. Haba phi sdang ban ïohi jingsuh khun, haba phi sdang ban sngewthuh ka jingsuh khun, kaei kaba ka long gumi ka leh, ka sumar, ka sumar, ka sngewthuh ba nga la jan kha u khyllung, ngan ïohi markhmat ïa ka khmat jong khyllung. Te haba phi sngewthuh, phi hap ban kham sumar. Jisu ong, phi ïalade to sumar. Namar ki briew kin kem ïa phi bad kin aiti ha ka jingbishar. Phin shah shoh ha ki synagog, phin ïeng ha khmat ki lad bad ki syiem na ka bynta jong nga, ban sakhi ïa ka khubor babha. Wat ha ri India ruh ha kine ki sngi, ha u bnai ba la dep, ar ngut ki sister ki la poi ha khmat ki ïing bishar, ki hap ban sah ha ka patok. Kine baroh ki dak ki shin aïu? Suh u khun. Aïu? Sdang ïa ka jingsuh u khun. Jingsuh u khun ka la sdang. Phi ïohsngew shaphang jingshah levian ïa ki Khristan. Kaei kane? Jingsuh u khun ka la sdang. Phi ïohsngew shaphang bun ki thma mynta, bun ki thma. Mynta, Russia, Ukraine, kata ka thma la jan dei 3 snem ïa ka dang ïaid shakhmat. Nalor kane Russia i la sdang ban ktah ïa ki ri kaba kynthup ïa ka NATO, NATO nations, ïa ka European Union. Bad ha kine ki sngi ïa ka drone jong ka Russia ka la poi sha ka ri Poland bad ki NATO ki la kyndit. NATO kaba mut ïa ki ri baroh jong ki European, England, Germany, bad baroh kita ki ri ba don, Spain bad kiwei kiwei ki ri marjan barjan, kyndup ïa ka Italy, baroh ki dei ki NATO nations. Bad shisien la ktah ïa kino kino ki ri ha ka NATO, bad ki NATO ki dei ban shim die ïa kata ka kam. Ka NATO ka dei ban peit. Ka NATO ka dei ban peit. Kane ka long ka rukom ba ka pyrthei ka ïaid mynta. Lada ngi peit, ngi lah ban ïohi mynta, mynshuwa India bad China ki long nongshun, mynta ki la sdang ban jan hapoh ka jingïalam jong ka Russia. Lai tylli ki ri ki la sdang ban long paralok ba tep mynsiem mynta. Nangta phi lah ban ïohi ïa ka Israel, ka ri, ka jingïaleh thma hapdeng Israel bad Hamas ka la ïaid mynta katno snem mynta, la jan dei ar snem. Kata ka jingïaleh thma ka dang ïaid beit, bad Israel ka sdang ban attack baroh, ki sdang ban ïaleh bad ki ri ba marjan, Yemen bad Lebanon bad Syria bad ka ri Iran bad Qatar, ha kine ki sngi ha Qatar ruh. Ha kine ki sngi balei ka don ka jingïalum lang jong baroh ki ri Arabia, baroh kine ki ri jong ki Muslim kin sa ïa shong meeting, ïa pyrkhat haba long kumne ngin leh kumno. Bad kane ka long kawei pat ka jingïalang, kawei pat ka jingïalang jong ki NATO, kawei pat ka jingïalang jong ka Arabian nations, kawei pat ka jingïalang jong ki Australia bad Japan bad kiwei kiwei ki ri, haba ïadei bad ka jingleh jong China bad ka Taiwan. China pynkhreh ïa lade ban ïaleh thma pyrshah ïa ka Taiwan. Te haba ka long kumne, phi lah ban ïohi suki pa suki ki ri baroh jong ka pyrthei ki sdang ban ïalum lang kynhun kynhun, bad ki pynkhreh na ka bynta kiei kiei baroh. Jingsuh u khun don ha khmat jong ngi. Haleluya. Jingsuh u khun. Te kano kano ka por lah ban kha u khun mynta. Kha u khun hangne ka lah ban long ka thma ba lai. Ka thma ba lai shisien sa sdang ngi tip ba kan ym long kumba ngi ïohi haduh mynta. Namar Russia don kumba 5000 tylli ki atom bomb. America don 5000 tylli ki atom bomb, bad China don palat 1000 tylli ki atom bomb, bad ka France don kumba 700 tylli ki atom bomb, ri India bad Pakistan don 151 tylli ki atom bomb, bad baroh ki ri ki don ki atom bomb. Kawei ka atom bomb kaba don ha ka kti jong Russia ka lah ban pynduh noh kumba ki briew kiba shong 35 kilometer sawdong, bad kumjuh ruh ka lah ban poi shata ka bor jong ka 100 kilometer sawdong jong ki briew baroh. Ka nak da kawei pat ka atom bomb lah ban pynduh baroh ki briew, bad ki briew hadien jong kane kin ym lah. Ngi tip kaei kaba la jia Hiroshima bad Nagasaki. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ka jingïaleh thma bad ka jingpynkhreh thma ka dang pynkhreh. Kane ka long kawei ka dak kaba ngi ïohsngew na kane ka gospel. Haba phi ïohsngew shaphang ki thma bad ka jingïaleh jong ki ri kawei hadien kawei pat, wat nym pyrkhat ka jingkut ka la jan, ka la wan, hynrei kane ka long ka jingsuh u khun. Haleluya. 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 Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi donkam ban peit ruh kham bniah, baroh kine ki NATO nations, European Union, ki la hukum ïa man la ki ri, shuwa 2030, ki dei ban pyndep shna ïa ki tiar ïaleh thma bad ki dei ban long ba la khreh. Shuwa 2030 ki dei ban pynkhreh bad pyndep ïa ki factory baroh bad ki dei ban long ba la khreh ban ïaleh thma. 2033 ka long ka Great Jubilee. Ka long ka Great Jubilee. Great Jubilee jong ka jingkha u Jisu, 2033. Bad kane ka long ka dak ka shin na ka bynta jong ngi ïa ka Great Jubilee. Mynta u snem ngi don ha ka Jubilee, hynrei ka Great Jubilee, ka Jubilee bakhraw kaba wan ha 2033, katba ngi rakhe ïa ka sngi kaba dap 200 snem, 233 snem jong ka jingwan jong U Jisu ha kane ka pyrthei, kane ka long kaba kaei re kaei kaba kyrpang. Te shuwa kane ka jingpynkhreh ïa ka Great Jubilee, ka Jubilee bakhraw, ki ri ruh, ki ri kawei hadien kawei pat ka pynkhreh na ka bynta ka tymmen kajuh ka por. Bad ngi dei ban puson jylliew ïa kiei kiei baroh kaba ngi ïohi sawdong jong ngi. Ngi dei ban ïohi ïa kiei kiei baroh sawdong jong ngi. Nga kwah ban kdew ha phi ïa kiei kiei baroh kaba dang jia. Bad ha ka kitab Daniel, ha ka kitab Daniel, phra ka dar ka thoh kumne. Ha ka kitab Daniel phra ka dar. Ka pap ka la mih pli ha ka jaka jong ki jingkñia man la ka sngi. Ka pap ka la mih pli ha ka jaka jong ki jingkñia man la ka sngi. Bad ïa ka niam bashisha la pret ha khyndew. Kata ka reng ka la lah kat kaba ka leh. Kane ka long halor ar tylli ki mrad ba la mih kyndit kynsan. Kawei ka mrad ka long Persia, ha ka mat u Daniel ka long ka ri Persia, bad ka ri Greece ha kata ka por ba la mih kyndit kynsan, bad ki la kylla long ka ri ba khlaiñ bor, bad kaei kaba la jia, lyngba kane ka jingïalam jong kine ki ri, bad hadien kane, Antipas Epiphanes, ka la wan jia ïa ka jingjia ba shyrkhei ha ka pyrthei namar u la pynbyrsi ïa ka duwan ka dupat. U la pynlong ïa lade U Blei, bad u la pyntngit ïa ka duwan ha Jerusalem, ha ka temple Jerusalem. Kata ka mut ïa ka jingmane bashisha la pynduh noh. Na kata ka daw ka ong hangne, bad ïa ka niam bashisha, ïa ka niam bashisha, bashisha la pret ha khyndew. Kane ka long ka juk kaba ngi im, ba ka jingshisha ki briew ki ïuhroit. Ki briew kim treh ban pdiang ïa ka jingshisha. Ki briew ki suki ban ngeit ïa ka gospel. Ki briew ki jaituh ban bud ïa U Khrist. Ki briew ki sngewngiah ban kohnguh ïa ka gospel jong U Jisu Khrist. Ki briew ki kham khlaiñ ban ngeit ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei ba thok. Haleluia. Haleluia. Ki briew baroh ki sdang ban salia ban duwai. Bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta kim kwah shuh ban duwai. Kim ngeit ïa ka jinghikai jong ka balang. Kim ngeit shisha ïa ka gospel. Kim kheiñ kordor ïa ka ktien U Blei. Ki sdang ban ïuhroit ha khyndew ïa ka jingshisha. Bad ki kyntiew ïa ka jingthok. Ki kyntiew ïa ka jingkren lamler. Ki kham shaniah ïa ka jingkren lamler. Ka pyrthei baroh kawei sawdong jong ngi ki kham ngeit ïa ka jingkren lamler. Kane ka long ka juk kaba ma ngi im mynta. Bad lada ngim husiar, lada ngim kyntiew ïa ka jingshisha ha ka jingim jong ngi, ka wan ha ngi ruh ïa kajuh ka jingma. Namar ka jingsukun ka la sdang. Ong jam baroh, ka jingsukun ka la sdang. Ong jam. Lada ka jingsukun ka la sdang, ka thikna yn sa ka khun. Kaba mut ïa kaba la batai ha ka gospel kan urlong kloi. Namar tang khyndiat por ban peit. Bad U Jisu u ong sumar bha, sumar bha. Kaei kaba ngi dei ban leh, haba U Jisu u ong ka jingsukun ka la sdang, namar ngi ïohi sawdong jong ngi bun ki jingjia. Ha kine ki sngi, ha kane ka Wednesday nga la dep ong. Bad kaei kaba jia, u don uwei uba kren na ka bynta ka jingshisha ha America. Charlie Kirk. Charlie Kirk. Tang 31 snem rta. U long uba ïeng skhem na ka bynta ka gospel. U hikai ïa ka gospel. U la kren pyrshah ïa ka jingpynhap khun. U la kren pyrshah ïa ki briew ba ong ka hok jong ngi ka met jong ngi. U la ong man la ka jingim ka don ka hok. Man la ki khyllung ka don ka hok ban im ha kane ka pyrthei. Bad u long uba ïaleh shitom ban kyntiew ïa ka jingim, pro life. Bad u long ruh uba ïeng na ka bynta ka hok. Kaei kaba jia? La pynïap noh ïa u. Tang 31 snem ka rta, dang samla, don ar ngut ki khun. Kaei kaba hikai ïa ngi na kine, lada ngi ïeng na ka bynta ka hok, lada ngi ïeng na ka bynta ka jingshisha, lada ngi trei na ka bynta ka jingkhuid, u bymman, u Khrist lamler, un ym sngewtynnad ïa kum kata ka jinglong jong ngi. Namar ka dei ka por jingsngewkhun. Namar ngi im ha kane ka juk kaba mynta ka long ka jingsngewkhun, ha kaba pei sawdong jong ngi ïa ki dak ki shin, ngi hap ban long kiba la khreh. Ngi dei ban duwai, ngi dei ban phai sha U Jisu, ngi dei ban ngeit ïa ka gospel, ngi dei ban kohnguh ïa ka gospel, ngi dei ban kyntiew ïa ka gospel ha ki ïing ki sem jong ngi. Ngi dei ban kyntiew ïa ka gospel hapdeng hynmen ki para jong ngi. Ngi dei ban kyntiew ïa ka gospel ha ka imlang sahlang jong ngi. Katba u Khrist lamler u trei shitom ban pynjot ïa ka hok ka sot ha kane ka pyrthei. U Khrist lamler u kwah ban kylliang bad u kwah ban ïaroh ïa ka jingshisha jong ka niam. Bad u kyntiew da kawei pat ka niam ha kane ka pyrthei kaba mynta. Haleluia. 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 Lada ngi peit ha ka gospel jong u Mathaios 24 ka dur, 24 ka dur ngi lah ban ïohi ba U Jisu u ong, haduh kata ka jyllei ka jingsniew. Mathaios 24 ka dur. Haduh kata kan jyllei ka jingsniew. Ba ka jingïeit jong bun ki briew kan pjah. Ka juk kaba ma ngi im mynta ka jyllei ka jingsniew. Ha ki ïing ki sem jong ngi ka jyllei ka jingsniew. Ka jingbuaid tanglang. Ki briew ki bym kynmaw ïa U Blei kam bun ha ki ïing ki sem jong ngi. Ki briew kiba kyntait ïa U Jisu kam bun ha ki ïing ki sem jong ngi. Lehse ki khun jong ngi kim kheiñ kordor shuh ïa U Jisu. Ki khun samla jong ngi kim kheiñ kordor haduh katta katta ïa ka jingim bad U Jisu. Bad ka jingïeit ka la sdang ban hiar. Bad kumba ong U Jisu, ka jingïeit jong bun ki briew kan pjah. Bun ki shynrang ha kane ka juk kaba mynta ki pynpjah ïa ka jingïeit. Lada ngi peit mynta wat kane ka Bible Convention ruh ngi lah ban ïohi kam bun ba shong hangne mano. Kam bun mano. Kynthei. Kam bun ba wan ban sngap ïa ka ktien U Blei ki dei ki kynthei. Duna ba ki shynrang kiba kheiñ kordor ïa ka jingim. Hynrei kim tip ka jingsngewkhun ka la jan. Ka jingsngewkhun ka la sdang. Bad kin duk kin san, yn sa kha u khun, kaba mut ka jingïaleh ba bun jait. Kam shym mut ka jingwai ïa ka pyrthei, kumba ïa la bun ki briew. Ngim donkam ban ngeit ïa kata. Hynrei kaei kaba ngi dei ban ngeit, kan sa don ka jingjynjar kaba palat kan sa sdang ban jia hapdeng jong ngi. Lehse ka lah ban long ha ka dur jong ki thma, ka lah ban long ha ka dur jong ki jingshah lehbeiñ, ka lah ban long ha ka dur jong bun ki briew kiba kyntait niam. Don bun ha ka dur jong ki briew ba len ïa U Jisu. Kumba U Jisu la ong, ka jingïeit jong bun ki briew kan pjah. Ha ki ïing ki sem kiba shong hangne, phi lah ban ong, phi lah ban kynmaw, phi lah ban pynshong. Katno ngut ha ki ïing ki sem jong phi ki la pynpjah ïa ka jingïeit U Blei? Kiba la pynpjah ïa ka jingïeit U Blei kam bun ban ïa kaba shitrhem ha ka jingïeit U Blei. Dei ne ym dei? Dei ne ym dei? Haba phi peit sawdong jong ngi ngi ïohi ïa kane ka jingjia. Khamtam eh na pdeng ki shynrang. Ha kine ki por nga la leit kawei ka retreat ha Maweit Parish na ka bynta ki rangbah. Bunsien ngam ju shim ïa ka retreat rangbah. Namar ki kwah ïa ki seminar. kin sngewtynnat kham bun ngut retreat ban duwai. Te haba nga leit rung nga don ka jingartatien ha ka jingmut jong nga kan sa long kumno kata ka retreat namar balei bunsien haba ngi pynlong ïa ka retreat remba lehse 40 ngut, 50 ngut bad ki nongpynïaid ki kmen bha kumno re kumno la poi mo Father 40 ngut. Hynrei haba nga leit sha Maweit Parish na ka bynta ka retreat remba ha kaba pynlyngngoh ïa u parish priest bad ma nga ruh kumjuh ki la wan kumba 140 ngut ki remba kiba shitrhem. Bad kaei kaba nga kham sngewtynnat ka long kito ki remba kiba shim bynta retreat ki long kham shitrhem ban ïa ki longkmie ban duwai. Bunsien nga sngewtynnat ïa ki retreat longkmie namar ki kohnguh beit, ki sngap beit bad ki duwai ruh ha kajuh ka dur. Hynrei kane ka retreat jong ka remba ka pynkmen jrut ïa nga namar ki la duwai kham shitrhem ban ïa kiwei pat kiba shim bynta retreat. Nga la ïohi ki remba ki ïam, kane ka dei ka jaka ha Sngi Nyngkong ha ka retreat, nga la ïohi bun ki remba ki ïam, bun ki remba ki la ïam. Nga ïohi ba ki ñiad ïa ki khmat jong ki, ïa ki ummat jong ki. Nga ïohi ki remba ki pyrta ïa u Jisu, ki remba ki shad kmen. Nga ïohi ki remba ki shim khia haduh katta katta ka retreat. Kane ka long ka sngi nyngkong nga la ïalap retreat na ka bynta ki remba kiba shitrhem. Haleluya. Haleluya. Kawei ka liang nga la ong ngi ïohi bun ki briew ki pynbja ïa ka jingïeit. Ngi lah ban ïohi ruh ïa ka dak ka shin jong ka jingkhih mynsiem ha ki briew. Ki briew ki shim khia ruh ïa ka jingim mynsiem. Lehse nga tharai nga ngeit ba ki la sdang ban ïohi ïa kane ka jingsngewkhun. Ki la sdang ban sngewthuh ka jingsngewkhun. Kawei ka liang ngi lah ban ïohi ba u ksuid u thaw buit haduh katta katta ba u riam bun ki remba sha ki jingkhalai. Bun ki jaka don ki remba ki pynlut ïa ka por jong ki ban khalai. Ki kham bun ki pynbja mynsiem kumne. U ksuid u nang ban pynbja mynsiem jong ki remba jong kane ka juk da kaba khring ïa ki sha kine ki kam jong kane ka pyrthei, ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Kum nuksa kaba ngi ïohi sawdong jong ngi ka long mynta kine ki jingkhawai doka. Jingïakop bad ka jingkhawai doka, ki leit khwai doka kylleng kylleng. Ki don pisa na ka bynta kane, ki don por na ka bynta kane. Ki kloi ban shah shitom haduh katta katta, la slap ne, la dum ne, la khriat ne, la sngewbit palat ruh kim leh leh ïa ki. Namar ka bor jong u bymman ka la shu tied haduh katta katta ha ka jingmut jong ki briew, katba ki dang pynbja ïa ka jingïeit U Blei, ka jingïeit bymman, jingïeit pyrthei ka dang roi ha ki. Haleluya. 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 Ha kum kine ki jaka ngi lah ban ïohi bun ki nongbylla ki leit ïa kaba ki lum baroh shi taïew ki leit bret sha ki kum kine ki pung. Haba ki leit kum kane ka kam ki klet ban sngewthuh da kaba pynjaw ïa ki khun, da kaba pynjaw ïa ka tnga u leit ha kum kine ki kam. La jan long man ka sngi man ka taïew ngi lah ban ïohi kum kane ka jingïakop. Ki briew ki pynïaid kum kine ki kam ki lum da ki klur tyngka. Hynrei ki briew ki leit kum kine ki kam ki pynlut ïa ka khyndiat kaba ki kamai lyngba ka jingbylla lyngba ka jingtrei shitom. Bad kane ka pynlong ïa ki ban im ha ka jingkordit bad ka jingpynjah mynsiem, jingpynjah ïa ka jingïeit jong U Blei. Kane ka long ka nuksa na ka bynta jong ngi, ngi kiba im ha kane ka juk, ha kane ka thaiñ jong ngi, ngi ïohi don bun ki dak ki shin jong ka jingpynjah mynsiem ka dang ïaid hapdeng jong ngi. Lehse lada ngi peit hapdeng ki khun samla ngi lah ban ïohi kum kine ki mynsiem jingpynjah. Ïa ki khun samla kiba kloi ban shong baroh shi miet da ka ban ïaleh ïa ka game, kim don por satia ban wan mane ïa U Jisu ha ka sngi U Trai. Ki kloi ban ïaid lyngba kino kino ki jingïalehkai bad kim sngewngiah ne kin sngew tight, kin ym sngew wit ha kaban ïaleh kum kata ka game ne pynlut ïa ka pisa. Ki ju kum kine ki khun samla kim trei shuh ban leit mane ïa u Jisu. Kaei kaba da, kaei kaba pyni ha ngi? Ka jingbja ïa ka jingïeit. Bun ki briew ki pynbja ïa ka jingïeit U Trai ha ka jingim. Bun ki briew ki kham sngewtynnat ban leh ki kam sniew ban ïa kaba mane ïa U Blei. Bun ki briew ki ïuh kjat, ïuh roi ïa ka jingshisha, ki kyntait ïa ka jingshisha ban ïa kaba kyntiew ïa ka jingïeit U Khrist. Haleluya. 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 Na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi donkam ban sngewthuh kaei kaba u Jisu mut ban ong ha ngi. Jingsuk ka jan ïa ngi. Ka la jan kha u khun. Jingsuk u khun ka la sdang ban jia man ki bynta jong ka jingim jong ngi. Lada ngim husiar, ngin sngewsih. Ym dei tang ka jingsngewsih, ngin sa jot tiaw khlem da don ka jingïeit u Khrist hapoh jong ngi. Ka la dei ka por ba man la ki ïing ki sem kin sdang ban kyntiew burom ïa u Jisu ha ka jingim jong ki. Ka la dei ka por man ki khun samla ki kyntiew burom ïa u Jisu bad ki pynshitrhem ïa ka jingïeit u Khrist ha ka jingim jong ki. Ka la dei ka por ki ïing ki sem kin sdang ban duwai khnang ba kin ym ngat ha kum kane ka jingjia ba sngewsih ha ka jingim jong ki. Haba wan kata ka por, ka jingwan u Trai ka la jan namar ka la sdang ïa ka jingsuk khun. Jingsuk u khun ka la paw. Haleluya. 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 Lada ngi peit sha ka Maria ngi lah ban ïohi don bun ki jingjia. Lehse ka lah ban long ki jumai kylleng kylleng. Lehse ka lah ban long ki jingshlei um. Ha kine ki por ba la dep ha u bnai June lada ngam bakla ka la don ka jingshlei um ba shyrkhei ha America ha Texas. Ki briew kiba im ha ki ar mala lai mala ruh ki hap ban ïehnoh ïa ki ïing jong ki ban pet ri ban sumar ïa lade. Wat ïa ki ïing ba paka khlem shym la kyrshan ïa ki, kyndit kynsan, ka la wan ka jingshlei um, ka la rong lut ïa ka kaspah ka pew jong ki baroh. Ko hynmen ko para, ka mariang ka pyni ha ngi ïa ka dak ka shin. Jingsuk khun ka la sdang. Mynta, ha kane ka juk kaba mynta, ngi lah ban shim, ngi lah ban ring jingmut ruh na kiei kiei baroh kaba jia sawdong jong ngi. Ngi lah ban ïohi ïa ki briew ha UK, ha England. Ka sorkar ki set patok ïa ki nongïalap ïa ka ktien mynta. Set patok bun ki pastor. Bad ki khang ïa ki ban ïalap ha ka city, ha ki town. Kim shah shuh ban ïalap ïa ka ktien U Blei. Ngi ïohsngew shaphang ka jingpynïap ïa briew kylleng kylleng. Wat ha ki skul, kine kiba shiteng kli, ki shim ïa ki suloi, bad ki siat ïa ki para kine. Ngi ïohsngew ïa ki nonglehnohei, ki wan kyndit kynsan sha ki briew ba ïalum lang ha ki ïew ka hat, bad ki shu pynïap ïa ki briew khlem isynei. Ngi ïohsngew ki briew ki pynïap ïa ki Khristan kylleng kylleng, kum ka nuksa Nigeria bad Madagascar. Ki briew ki tang ïa ki briew kiba ïalum lang ban mane ïa U Jisu ha ki hynmen. Ngi ïohsngew shaphang ka jingshah lehbeiñ. U Jisu u ong, haba phi ïohsngew kum kine ki jingjia, kynmaw ka jingsuk u khun ka la sdang. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, ban sngewthuh shuh shuh, ngi lah ban peit ruh ïa ki jingjia ha ka pyrthei kaba mynta. Mynta ngi baroh ngi don ka mobile phone ha ka kti jong ngi. Mobile phone. Smartphone. Bad ngi tip ïa ka jingdonkam. Mynta bun na pdeng jong ngi ngim lah ban im kane ka smartphone. Namar baroh ki kam ki jam jong ngi ka la don hangne. Ban siew pisa ïa kiwei, ban phah pisa ïa kiwei, ban tied jingtied na dong sha dong mynta ka la sdang ban jia lyngba kane ka tiar. Ha ka kitab Jingpynpaw 13, ngi pule, Jingpynpaw 13, 16 ter ter, 16 ngi pule kumne. U la pynbor ïa ki briew baroh rit bad kraw, riewspah bad duk, mraw bad laitluid, ban shah shon ïa ka sap jong u ha ka kti kamon ne ha shilangma jong ki. Bad kane ka long ka jingbatai shaphang ka mrad kaba mih. Bad don bun ki jingbatai, namar don bun ki briew ki la tieng ha ka por ka sorkar ka la pynbor ïa ngi ban shim ïa ka Aadhaar card. Mynta don bun ki kynhun Khristan ki ïeng pyrshah ïa kane bad ki ong ngim treh ban shon ïa kane ka dur namar ka don jingma ïa ngi. Hynrei katto katwai ngi tip baroh ma ngi ngim banse ban shim namar ki ong khlem kane ka Aadhaar card, lada khlem pynïadei ïa ka Aadhaar card bad ka mobile phone jong ngi, ne mobile number jong ngi, ne PAN card jong ngi, ngin ym lah ban pyntreikam ïa kano kano ka scheme, ne kano kano ka jingïarap, ne kano kano ka grant na ka sorkar. Bad kynduh baroh mynta ki la shim ïa ka Aadhaar card. Kawei ka hukum ka pynlong ïa ngi ban kohnguh ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Haleluya. Bad haba wan ka Covid ngi baroh ngi tip da kawei ka hukum jong ka sorkar ne ka global government ne ki sorkar bapher bapher jong ka ri ki la pynsangeh ïa ka jingmane U Blei. Baroh ki jingmane la khang shisyndon ha ka pyrthei. Baroh ki aeroplane, liengsuiñ ka la sangeh ban her ha ka suiñ. Baroh ki train ka la sangeh. Baroh ki kali ha ka surok ka la sangeh. Bad ki briew kiba ong ngi bun kam palat ki la sdang ban shong hapoh ïing da ki bnai khlem leh kano kano ka kam. Bad ngi baroh ngi sngewthuh kaei kaba lah ban jia ha ka jingim jong ngi. U Jisu u pynkhreh ïa ngi lyngba kum kine ki dak ki shin jong ka jingsngewkhun. Da kawei ka hukum baroh ki briew ki kohnguh. Bun ki briew kim kwah ban shim ïa ka vaccination. Hynrei haba ka sorkar ka la hukum, lada phim leh, phim lah ban shong taxi, phim lah ban plie ïa ka dukan, phim lah ban leit skul, ngim shah ïa phi ban leit trei. Te kito ki briew bym kwah ban shim vaccination ruh kim banse ban shim vaccination, namar khlem vaccination ngim lah ban leit jingleit, ngim lah ban leit trei, bad ngi la kohnguh. Kawei ka hukum ka wan na ka sorkar ka lah ban pynhap ïa ngi baroh ha kajuh kata ka parda jong ka hukum, ngim banse ban kohnguh. Haleluya. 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 Lada ngi jied ban ïaid lait ngin shah shitom. Ngin shah shitom. Haba kiwei ki enjoy ïa ka privileges, ngi marwei shimet ngin shong ha ka jingkyrduh. Ngi hap ban shong ha ka jingsngew kynja. Dei namar kata ka daw bun ki briew ki ngat ban leh ki kam sniew ruh kajuh ka por. Ïa ka bor nabar ka ñiad ïa ngi ban kohnguh ïa ka jingsniew. Kumba U Jisu u ong, bun ki briew ki la duh jingïeit, ki la pynbeit jingïeit. Bun ki briew ki leh ki kam sniew ha kane ka juk kaba mynta. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, kane ka dei ka jingma kaba ngi ïohi. Kane ka dei ka jingma kaba ngi ïeng sakhi mynta ha khmat jong ngi. Balei nga ong shaphang Covid? Namar mynta lada ngi peit ïa ka social media ne ïa ka website bapher bapher, ngi ïohsngew dang wan kawei pat ka jingma hapdeng jong ngi. Kane ka long ka smart tattoo. Smart tattoo. Ngi ïohsngew nangne na ka kitab Jingpynpaw 13:6, ki briew kin sa jynjar Bad ki riewspah baduk mraw bad laitluid ban shah shon ïa ka shap jong u ha ka kti kamon ne ka shiliang mat jong ki. Bad nalor kata um shah ïano ïano u briew ban tied ne ban dih ei ei. Bym shah ïa ki briew ban tied ne ban dih ei ei. Kan poi ka por mynta ruh ban dih ban tied baroh ngi don ka mobile phone. Lada jah mobile phone bun ki briew ki khuslai namar ka account jong phi ruh don hangne. Dei ne em dei? Baroh na dong sha dong la leh da ka mobile phone. Mynta ngi lah ban sngewthuh ka mobile, ka smartphone ka treh haduh katno, ka dang wan ïa ka smart tattoo. Chips, chips. Yn sa poi ka por ka sorkar ne kino kino ki company kin sdang ban bsiap ha ka sniew jong ngi ïa ka chips. Ngim donkam shuh mobile phone hapoh 5 ne 10 snem. Ngi baroh ngi ïaid khlem mobile phone. Hynrei ha ka sniew doh jong ngi kan sa leh ïa ka draw tattoo jong ka screen ha ka sniew doh jong ngi. Bad baroh ki information, baroh ki jingtip kan sa rung ha ka met jong ngi, ha ka sniew doh jong ngi. Te ngim donkam ban tied shuh mobile phone. Ka smartphone kan sa ai lad ïa kane ka chips ne smart tattoo. Na ka bynta kane ki bun ki company kum Bill Gates. Bill Gates u long uwei na pdeng ki riewspah uba sdang ïa ka Microsoft company. Ma u baroh la sdang ban pynkhreh na ka bynta. Shisien ha ka jingkren jong u u la kdew shaphang kane ka jingwan smart tattoo. Hallelujah. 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 Bad kane ka smart tattoo ka long ka electronics. Ka trei da ka electronics, ym lah ban ïohi. Bad kane ka la pyntait lang bad ka sniew doh jong ngi. Ka pyntait lang bad ka sniew doh jong ngi. Baroh ka jingtip shaphang jong ngi la ai, la pynrung hangne. Kumba pynrung ha ka mobile phone. Nangta kan sa poi ka por. Kan sa poi ka por. Kane ka jingsynshar baroh kan poi sha ka kti jong uwei u briew. Shisien u la hukum ngi hap ban kohnguh. Ha ka por Nebuchadnezzar, ha ka kitab Daniel, u Nebuchadnezzar u la shna ïa ka dur jong u bad u ong, baroh ki briew jong kane ka ri jong nga ki dei ban dem mane haba la tied baje. Bad lai ngut ki samla ki ong, ngim treh ban mane ïa me, ko syiem, lano lano ruh em, lada ïap ne im, ngi mane tang ïa U Trai. Ïa kine lai ngut la bret ha ka kren krem sing. Haba uwei un shim die ïa ka bor synshar jong kane ka chips baroh, jong kane ka smart tattoo, ngim don laitluid. Lada ngi ong ngam treh ban shon shap ïa kane ha ka met jong nga, kaei ka jingma, ngim lah ban ïa tied, ngim lah ban ïa die. Ngi leit sha ki dukan, hynrei ngim ïoh ei ei, ngi shu ïeng ap habar. Namar tang kiba don kane ka smart tattoo kin sa ïoh bam, kin sa ïoh die, kin sa ïoh leit jingleit, ki lah ban kamai. Mynta ngi tip, don bun ki briew, wat ha kane ka juk kaba mynta, ki leit jingleit, kim ju rah pisa, ki rah tang ka mobile phone namar khlem pisa. Ngim lah ban mutdur kawei pat ka por, khlem pisa, ngim lah ban leit jingleit. Shuwa ban leit ngin check shuwa, hato don ne em pla pisa bad ngi. Dei ne em dei? Mynta lada ngi klet pla pisa ruh kam lei lei. Lada ngi don bad ngi ka mobile phone, kan sa poi ka por ngim don pisa ïa ïa ha ka kti jong ngi. Tang kane ka smart tattoo ha ka met. Shisien ba don kane ka smart tattoo ka jingma ka long, yn sa poi ka por uwei u nongsynshar, uwei u briew ba khlaiñ bor, uba lehse uba lah ban long uba shna ïa kine baroh, un shim ïa ka jingsynshar, ïa ka bor synshar jong ka pyrthei baroh kawei. Da kaba shong ha ka office jong u, un phah message, baroh ma ngi ngi dei ban leh. Un phah message, baroh phi dei ban mane ïa u Khrist lamler. Ngi baroh dem mane, lym kumta kan khang noh ïa ngi ïa baroh ki jingdonkam jong ngi. Bad ko hynmen ko para, ka pyrthei ka ïaid stet sha kaei re kaei kaba ma. Ka pyrthei ka pynstet mynta. Bad kan poi ha ka kti jong uwei u nongsynshar. Dei shaphang une u nongsynshar, u Khrist lamler, u Jisu u la kren. Shaphang kum kane ka jingjia u Jisu u la maham ïa ngi. Shaphang kum kane ka jingma ka kitab Jingpynpaw ka kren shai kdar lyngba bun ki parshi. Shaphang ki mrad khlaw, shaphang uwei uba don ka bor ban synshar ïa ka pyrthei baroh kawei. Ba ngin kylla long kum ki mraw ha ka kti jong kiba khlaiñ bor. Kan poi ka por ngi baroh ngin kylla long kum ki mraw ha ka kti jong kiba khlaiñ bor. Ba ngi hap ban kohnguh ïa ki, ban die, ban ti, ban bam, ban leit jingleit, ban im ha kane ka pyrthei. Kumno ko hynmen ko para? Khlem Jisu ngim lah ban ïaid lait na kane ka jingma kaba wan. Hynrei ka jingsngewsih ka long, bun ki briew ki la sdang ban ïehnoh u Jisu na ka jingim jong ki. Na une u mrad khlaw, na une u nongsynshar, na une u Khrist lamler, ngi donkam ban laitluid tang lyngba u Jisu Khrist u nongpynim jong ngi. Haleluia. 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 Ka la dei ka por ïa nga bad ïa phi ban pynthymmai biang ïa ka jingïadei. Ka la dei ka por ïa nga bad ïa phi ban kyntiew burom ïa u Jisu. Ka la dei ka por ïa nga bad ïa phi ban pyndem ïa lade ha khmat u Jisu. Wat lada ka wan kano kano ka bor synshar jong kane ka juk, ngi hap ban wan pla ha khmat u Jisu. Jisu, me long u Blei marwei jong nga, me long u nongpynim ba marwei jong nga. Khlem ma me ko Jisu ngam don jingim ha kane ka pyrthei. Da kaba mane ïa ki blei thaw jong kane ka pyrthei, da kaba mane ïa ka bor synshar jong kane ka pyrthei, nga sngewthuh shai kdar ngan ym lah ban poi sha bneng. Namar ka bor pyrthei, ki nongsynshar pyrthei ki trei shitom ban pynjngai noh ïa ngi na u Jisu. Ka bor synshar baroh ki thrang tang ka bor la jong. Ym dei ka bor jong u Blei na tbian. Ka bor jong kane ka pyrthei ka ïaleh pyrshah namar ki kwah burom. Ngi pule na ka kitab Genesis kaba 5. Ki khun kynthei bad ki khun shynrang ki la sdang ban leh sang, ki la sdang ban im ha ka pop sang, ki la sdang ban im ïa ka kam sniew, bad ki la pynsniew noh ïa ka dur jong u Blei. Mynta lada ngi peit, bun ki khun samla jong ngi kim ju tieng burom shuh u Blei. Bun ki shynrang kim ju tieng burom shuh u Blei. Bun ki kynthei kim ju tieng burom shuh u Blei. Ki la sdang ban jngai noh na u Khrist. U Khrist u la long u nongpynim marwei jong ngi. Haleluia. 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 Lada ngi peit ha Israel, balei ka Israel ka ïaleh ïa ka thma kumne? Ka don ka daw. Balei ka Hamas ka la sdang ban sdang ïa kane ka thma bad Israel? Ka don ka daw. Namar ha Jerusalem ka don kawei ka organization kaba kyrteng Temple Institute. Temple Institute. Ka organization ka pynkhreh ban shna biang ïa ka Jerusalem Temple, ka ïingmane ha Jerusalem, kaba la pyntawa, kaba la pynjot ha ka 70 AD. Na ka bynta ban sdang ban tei ïa ka temple biang ha Jerusalem, ki Jiw ki dei ban ïaid biang lyngba kawei ka jingkñia. Ha kata ka jingkñia ki dei ban don ki masi, ki masi lud ba rong saw, masi lud ba rong saw. Lada phi pule na ka kitab Jingkhein 19, ka kren shai kdar halor kane ka jingkñia da ki masi lud ba rong saw. Dei lyngba ka jingkñia ïa ki masi lud ba rong saw, ba da kaba tang ïa ki ha ka dieng, ha kaba lung ïa ki dpei jong kine ki masi lud ba la tang ha ka dpei, ki lah ban pynsait khuid bad pynkyntang ïa lade. Man la ki lyngdoh kiba shim bynta ha kane ka kam pynkyntang ïa ka temple, ne ban sdang ban shna ïa ka temple, ki dei ban shah sait da ka dpei ba la wih ha ka um bad synreit ïa ki. Tang ki masi lud ba saw bym tyngeh, ba khlem thohbria. Wat ha ka met jong ki ym dei ban don kano kano ka jingthohbria. Kaba mut ki masi lud ba saw rong bym bit kino kino ki sniew ba don da kawei pat ka rong. Mynta ha Israel ki la ïoh ïa kane ka masi lud ba rong saw, ki la wanrah na Amerika. Ki dang pynkhreh. Shisien ba ki sdang ïa kane ka jingkñia bad masi lud ba saw, kin sdang noh ban shna ïa ka temple ba lai ha Jerusalem. Ban shna ïa kane ka temple, ki donkam ïa ka jaka. Ka jaka ba don ka maw jong u Abraham uba kñia. Kata ka maw ka don hapoh kawei ka mosque kaba kyrteng Al-Aqsa Mosque. Al-Aqsa Mosque. Ban shna ïa ki ïingmane Jiw ki dei ban pynthawa ïa kane ka Al-Aqsa Mosque. Kane ka long ka mosque ba lai jong ki Islam ha pyrthei baroh kawei. Phi lah ban mutdur. Lada ha kaban shna ïa ka ïingmane ha Jerusalem, lada ki pynthawa ïa kane ka ïingmane jong ki Islam, kaei kaban sa jia? Kan mih ïa ka thma. Kan mih ïa ka thma. Bad i kane ka Hamas ka la ïohi lypa ïa kaba Israel ka pynkhreh. Mynta Israel ki pyrshang ban ïaleh thma sawdong bad ki mut ban ïa kñia noh ïa ka Gaza baroh, ka dei na ka bynta kum kane ka jingpynkhreh. Shisien ba ka don kane, kumba ong Jisu, kumba ong maham Jisu, kan mih ïa ka thma ba lai, kan ka baroh ka pyrthei kan jot taïaw, bad tang kiba kloi ban im na ka bynta u Khrist, tang kiba phla ïa u Jisu, ïa kiba bha, kin sa ïoh ïa ka bainong. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi donkam ban sngewthuh shai kdar, ka pyrthei ka ïaid kyrkieh, ka pyrthei ka ïaid stet, tang kawei kata ka jingthmu, ïa ka smart tattoo. Yn sa poi ka jingsynshar baroh. Shisien la poi kane, kum kine ki thma bad ki jingsniew, kawei hadien kawei pat. Te kaei kaba ngi dei ban leh? Ngi dei ban pynkhreh. Ka Maria Theisotti ka la paw ha bun ki jaka. Ka la paw ha Lourdes, ka la ong duwai, duwai pynbiang, kylla kaba mut. Ka la paw ha Fatima, 19, 17, man la ki 13 tarik haduh October 13 tarik. Bad ka la ai ïa ka khubor ïa ki khynnah, lai ngut ki khynnah. Bad ha kata ka khubor ka la ong duwai pynkyntang ïa ka Russia, lym kumta ka Russia kan kylla long ka daw jong ka jingjot bun ki ri. Kane ka dang jia mynta. Kane ka dang jia mynta. Phi lah ban ïohi, phi lah ban pule, phi lah ban peit ha ka social media, phi lah ban ïohi kaei kaba ka Russia ka dang leh ha ka pyrthei mynta. Haleluia. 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 Ka Maria Theisotti ka la ïathuh lypa lyngba kine ki khynnah ba ngi dei ban duwai rosary. Ngi dei ban duwai rosary ban laitluid na kine ki jingma kaba ap ïa ngi. Ka Maria Theisotti ka la ïathuh lypa lyngba kane ka jingpaw jong ka ba kan sa don ka jingïakulmar ha ka balang, ka jingpynïap ïa u Pa Bakhuid. Bad kane ruh ka la urlong. Bad mynta ka Maria Theisotti ka la paw ha Japan ha ka Our Lady of Akita, sha kawei ka Sister Agnes, bad Sister Agnes Sasagawa, bad ka la ong ïa kane ka sister ba ka pyrthei ka ïaid stet sha ka jingjot, bad kan sa wan hiar ïa ka ding na bneng, bad kan tang lut bun ki briew. Bad ki briew kiba la ïaid tim na kata kin pynshong, kin duwai, kan jingdala ba shibun, ngi ruh ngi kyllon ïap. Bad ki jingbatai, ki nongbatai shaphang kane ka khubor jong ka Maria Theisotti sha Akita, ki ong kane ka kren shaphang ka jingbthei atom bomb. Bad ngi tip haba jia ha Hiroshima bad Nagasaki, ka la don ka ding haduh ki kilometer, ka ding ka la klam. Mynta kane ka jingïathuh jong ka Maria Theisotti ka kren shaphang ka jingjia kaban sa jia ha ka pyrthei sawdong. Ha u snem 1981 haduh 1989, ka Maria Theisotti ka la wan paw sha ki khynnah skul ha ka ri Rwanda, bad ha ka jaka Kibeho. Ka Maria Theisotti ka la ong ïa ki khynnah, nga ïohi ïa ka wah jong ka snam, nga ïohi ïa ka wah jong ka snam kaba tuid. Bad hadien kumba 10 snem eiei, ha Rwanda ka la don ka jingpynïap briew ar tylli ki jaitbynriew. Bad ki la pynïap haduh 10 lak ngut ki briew hadien ka jingpaw jong ka Maria Theisotti. Man ki jingpaw bad man ki jingïathuh jong ka Maria Theisotti ka urlong ha ka pyrthei. Bad ka Maria Theisotti ka pyni, ka kdew ïa ki khynnah duwai rosary. Duwai rosary ban laitluid na ka jingma, ban laitluid na kum kine ki jingjia, ban laitluid na ka pop. Kylla kaba mut ba duwai rosary. Ko hynmen ko para, ngi ki khun jong U Blei, ngim dei ban tieng haba ngi ïohsngew shaphang kum kine ki jingjia. Ngim dei ban duh jingkyrmen, hynrei ka jingkyrmen jong ngi ym dei ha kane ka pyrthei. Ka jingkyrmen jong ngi ka long ha U Trai U Blei jong ngi. Ka jingkyrmen jong ngi ka long ha ka Maria Theisotti ka kmie jong U Blei. Namar ka Maria Theisotti ka kmie kam shym kwah ïa ki khun jong U Jisu kin jot thiaw ha kane ka pyrthei. Namar kano kano ka jingkwah jong kane ka pyrthei. Ngi dei ban kyntiew burom ïa lade. Ngi dei ban wan phai sha U Jisu. Ngi dei ban sdang ban kylla kaba mut. Ngi donkam ban pynthymmai ïa ki ïing ka sem ki jong ngi. Kam da biang ban im malu mala. Bun ki ïing ka sem ha kane ka juk ki im malu mala. Bun ki longkmie ki im malu mala. Bun ki longkpa ki im malu mala. Bun ki khun samla jong ngi ki im malu mala. Ka ktien U Blei ka kdew shai kdar, ka jingsngewkhun ka la sdang. Namar ka don ki dak ki shin kylleng ka pyrthei. Kylleng ka pyrthei ngi ïohi ïa ki dak ki shin. Mynta ka jingsngewkhun ka la sdang, kaba mut ka jingkha ka la jan. Jingkha u khun ka la jan. Lano kan urlong ngim lah ban batai. Hynrei ka jingkha u khun ka la jan. Phi pat, phin pyrkhat kumno, phin rai kumno, phi mut ban im kumno? Ka la biang ïa phi ban im kumne? Ne phi donkam ban pynthymmai? Ne phi donkam ban long ki Khristan ba shitrhem? Ne phi donkam ban duwai baroh shi ïing shi sem? Ne ka la biang ne em ïa phi da kaba beh ïa ka rympong jong kane ka pyrthei, da kaba ong ka nang jngai, kam lei lei ngan im kumne? Ka la biang ne em ïa phi ban pynlut ïa ka por jong phi, ïa ka pisa jong phi, da kaba leh ïa ki kam byrngia ha ki pung, ha ki jaka ba don ki jingïalehkai? Ka la biang ne em ïa phi da kaba pynhun ïa lade tang da kaba beh ïa ka mobile games? Ka la biang ne em ïa phi da kaba byrngia ïa lade da ka jingbrai kyrdoh? Hato kum kine ki kam baroh kin pynim ïa phi? Hato kum kine ki jingpynsngewbha ka don ne em ka bor ban pynim ïa ka mynsiem jong phi? Lada phi ong, kine baroh la biang ïa nga, ngam donkam haduh katta katta ban pynthymmai ïa ka jingim, ka la biang ïa phi. Rai ma phi, rai ma phi. Ngi lah ban kren kumne ïa phi, ngi lah ban kdew ïa phi kumne. Mynta ka shong ha phi iwei pa iwei, ko long ko mei long ko pa, ko khun samla, phi ki khynnah ba sngap ïa nga, ban shim ïa ka jingrai, ban pynthymmai ïa lade, ban kylla kaba mut, ban kham jan bad U Jisu, ban pynlong ïa ki ïing ka sem jong phi ïa ki ïing ka sem ba duwai. Ym dei duwai malu mala, jingduwai miet, jingduwai step, hynrei kiba kloi ban pynlut da ki khynda ha ki ïing ka sem jong phi da kaba duwai Rosary Maria Theisotti. Namar ha man la ki jingpaw jong ka Maria Theisotti ka la kynduh ïa ki briew. Duwai Rosary Maria Theisotti. Hynrei bun na pdeng jong ngi, ngi jaituh palat, ngim lap por ei ei, ngi pyndep noh ka jingduwai hapoh 5 minit ne 2 minit ne 10 minit, namar ngi ong ka jingduwai pat ka jrong palat. Nangta ngi sngewhun ïa lade da kaba pyndep kyrkieh ïa ki jingduwai malu mala, nangta ngi ong ngi long ki briew ba duwai. Phi pyrkhat ïa lade, phi puson ïa lade, kato kum kane ka jait jingduwai kaba phi pynlong kan pynpoi ne em ïa phi sha bneng, haba wan poi kata ka jingjia kaba shyrkhei kawei hadien kawei pat? Ko hynmen ko para, ka dak ka shin jong ka pyrthei ka maham ïa ngi sa shisien. Ka gospel ka maham ïa ngi. U Jisu maham ïa ngi. Ka balang ka maham ïa ngi. Ngi donkam ban kyndit bynriew. Ngi donkam ban pynthymmai ïa ka jingngeit jong ngi. Ngi donkam ban phai sha U Jisu. Ngi dei ban im ïa ka jingim kaba khuid. Kiba im ha ka pop ki dei ban kylla kaba mut kloi. Ki briew ki bym pat pynbeit ïa ka jingim ki dei ban shim khia ban pynbeit ïa ka jingim mynsiem jong phi. Ngim lah ban shu ong, Trai, U Blei u dang isynei. Trai, U Blei u dang isynei. Ka por jong ka jingtrai ka la kut. Ka por jong ka kam ka la sdang. Lada ngi shim khia ïa ka jingkhot jong U Blei ha kane ka step, shim ïa ka jingrai ban pynthymmai ïa ka mynsiem jong phi. Ai ba U Jisu un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi ban nang sngewthuh ïa ka sur jong u, ban nang sngewthuh ïa ka jingmaham jong u, kaba ngi ïohi sawdong jong ngi man ka sngi, man ka khyllipmat. Ai ba U Jisu un nang pynthymmai ïa ka mynsiem jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh baroh kine ki hynmen ki para kiba sngap ïa kane ka khubor babha na ka bynta ka jingim mynsiem, kiba sngap ha online, kiba sngap hangne ha khmat jong me. Ai ba ka jingim jong ki ka long kaba seisoh, ba kin long ki khun ba sngewthuh ka jingsuk khun ka la sdang, bad ka la jan ka jingwan Khun thymmai, U Khun u briew ha ka burom. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Nambar 338. 338. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi ngi dap da ka jingkmen namar ngi ïoh ban wan shane ban sngap ïa ka ktien U Trai, ban puson, ban duwai, ban mane Jisu. Ha kajuh ka por ka jingkmen jong ngi ka long arshah namar ngi la ïoh da uwei pat Father ban wan treh ha ka retreat center, Father Lijo. Father Lijo u la sdang ïa ka jingim lyngdoh jong ngi bad ngi hangne naduh 2018 haduh 2021 u la don hangne. Nangta u la leit treh sha parish shipang ar snem ïa. Nangta u la wan phai biang sha Umroi, u la treh hangto Umroi ruh ar snem tam. Mynta ka jingkhot jong U Jisu bad ka jingkohnguh ka wan sha u ban wan phai biang shane ban treh bad ngi. Ka jingwan jong u Father Lijo ka long ka jubab jong bun ngut kiba duwai, ka jingangnud jong phi ka la urlong, ka seisoh lyngba ka jingwan wan biang jong u Father Lijo hangne ban ïatreilang bad ngi ha ka Holy Redeemer Retreat Center Mawklam ban pynkhlaiñ ïa ka ministry jong ngi baroh. Nalor ba Father Lijo u nang bha ban kren Khasi bad kata kan ïarap shibun ïa ngi ha ka jingwad ïa ka mynsiem bad jingpynthymmai mynsiem jong ngi. Ngi sngewkmen mynta ka sngi ba i don ryngkat bad ngi bad i la kloi ruh ban wan ban treh bad ngi ha ka Holy Redeemer Renewal Center Mawklam. Kum u nongïalap ba ngin nang duwai ba un nang ïoh ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem, bad un dup lah ban krim bun ki mynsiem lyngba ka jingïalap, lyngba ka jingduwai, lyngba ka jinglong lyngdoh, lyngba ka jinglong riewniam jong u. Kum ka dak ka shin jong ka jingkmen, to ngin pdiang burom ïa i da kaba tap kti. Khublei shibun Father Joby na ka bynta ka jingpdiang burom ïa nga bad na ka bynta ka jingkular jong ka jingduwai. Khublei shibun ïa phi iwei pa iwei. Ko hynmen ko para ba ïeit, katba ngi don mynta ha khmat U Jisu ban shim bynta ha kane ka Mass bakhuid, ngi la wanrah ïa baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Trai ha kane ka khyllipmat, da ka jingngeit kaba khraw, da ka jingkmen kaba khraw. To ngin aiti ïa kane ka jingthmu jong ngi baroh mynta ha khmat U Trai. Kat kaba ngi pan na U Blei, U Blei un sa ai ïa ngi. Lada ngi pan da ka jingngeit kaba khraw, lada ngi pan ei ei na U Blei da ka dohnud kaba khuid, U Blei un sngap ïa ngi bad U Blei un sa jubab ïa ngi bad ngi baroh ngin pdiang jingkyrkhu. Ha kane ka khyllipmat, shuwa ngin sdang ïa ka Mass bakhuid, to ngin aiti ha khmat U Jisu ïa baroh kine ki jingthmu ba phi la thoh. Lehse bun hapdeng jong phi don hapdeng ki jingpang jingshitom, lehse ki don hapoh hospital mynta, bad lehse phi la duwai, phi dang duwai na ka bynta ki kmie ki kpa jong phi, ki khun ki hynmen ki para jong phi. Lehse phi dang duwai na ka bynta kito ki mynsiem kiba la khlad noh na ka ïing ka sem jong ki, ba kin ïoh ka jingjahthait ka bymjukut. Lehse phi dang duwai na ka bynta ki khun kiba dang ïaid ha ka lynti bakla, kito kiba die kian, kito kiba dang die drug, kito kiba dang ïalam ïa kiwei ha ka lynti bakla, phi la wan ban duwai na ka bynta jong ki baroh. Bad baroh kiwei kiwei ki jingthmu ruh phi la thoh hangne ha slap. Ha kane ka khyllipmat, to ngin rak kti shajrong sha U Trai mynta, bad katba ngi dang ïaroh ïa U Jisu, to ngin aiti ïa baroh kine ki jingthmu ha khmat U Trai, ai ba ka bor jong U Blei kan wan halor jong ki baroh, bad ai ba U Jisu un ktah ïa kiba pang kiba shitom, ai ba U Jisu un pynkhlaiñ ka dohnud jong ki nongpop ba kin wan phai sha U Trai. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, ba ïa ha kane ka khyllipmat da ka jingngeit kaba khraw, ngi dang aiti ïa baroh kine ki jingthmu jong ngi ha khmat jong me ko Jisu. Ngi ngeit skhem ha ka bor jong me ko Trai. Ngi shaniah ha ka bor jong me ko Jisu. Ngi ngeit ko Trai ba me don ka bor ban pynkhuid ïa ngi. Ngi ngeit ko Trai ba me don ka bor ban kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Phai ka bor jong U Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai halor jong ngi baroh ha kane ka khyllipmat. Sngap ïa ka jingduwai jong ngi ko Trai bad kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Bad ko Trai ka bor jong U Mynsiem Bymman ha ka met jong ngi, na ka ïing ka sem jong ngi baroh ha kane ka khyllipmat. Pynkhuid ïa ka met kaba jong ngi mynta ko Trai da ka bor jong ka snam jong me. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Mynta da ka jingngeit kaba khraw, da ka jingkmen kaba khraw, to ngin sdang ïa ka Mass bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, ynda ngi la dep aiti ïa baroh kine ki jingthmu jong ngi ha khmat U Trai, mynta dap da ka jingsngewsih kaba khraw, to ngin aiti ïa baroh ki pop jong ngi ha khmat U Trai. Ha ka por kham mynnin U Jisu un sa wan, un rung hapoh ka dohnud jong ngi baroh, bad ngin sa pdiang jingkyrkhu jong U Blei halor jong ngi iwei pa iwei, tang lada ngi aiti ïa baroh ki pop, tang lada ngi pynkhuid ïa ka dohnud jong ngi, U Jisu un sngap ïa ka jingduwai jong ngi bad ngin pdiang jingkyrkhu. Ha kane ka khyllipmat, dap da ka jingsngewsih kaba khraw, to ngin aiti ïa baroh ki pop jong ngi ha khmat U Trai. Naduh ka mynsiem to ngin kyrpad ïa U Jisu ban pynkhuid ïa ka dohnud jong ngi na baroh ki pop. Namar bun sien balei ngim pdiang jingkyrkhu jong U Blei halor jong ngi, dei namar ka pop. Ngi bakla, ngi leh pop, ngi im ha ka pop. Ha kane ka khyllipmat, naduh ka dohnud to ngin aiti ïa baroh ki pop. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ban pynkylla ïa ka dohnud jong ngi, khnang ba ngi baroh ngin lah ban shim bynta ha kane ka Mass bakhuid da ka dohnud kaba khuid. Ngin da dap da ka jingsngewsih kaba khraw, to ngin duwai lang. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah kattei sutim, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad yn da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. To ai ko Blei ba isynei ïa ka jingïada jong me hapdeng ki jingtlot jong ngi, khnang ba ma ngi kiba rakhe ïa ka sngi kynmaw burom jong ka Kmie bakhuid jong U Blei, ngin lah da ka jingïarap jong ka jingïasaidlem jong ka ban khih joit na ki pop jong ngi. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi banyngkong jong u Paulus Bakhuid sha u Timotheus. Ko ba ïeit eh, ka jingong ka long kaba shisha bad kaba dei hok ba yn pdiang na dong sha dong, ba U Khrist Jisu u la wan sha kane ka pyrthei ban pynim ïa ki nongpop. Bad nga long uba ha khmat eh na ki nongpop, hynrei nga la ïoh jingisynei na ka bynta kane ka daw, ba ha nga kum uba ha khmat eh, U Jisu Khrist un dup ïoh pyni ïa ka jingïaishah ba janai jong u, ban long ka nuksa ïa kito kiban ngeit ha u na ka bynta ka jingim bymjukut. Ha u Syiem bymjukut, u bymjukut, uba ngim lah ïohi, uba tang ma u U Blei, kan long ka burom bad ka nam junom la junom. Amen. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 113, ka nambar 86. Salm 113, ka nambar 86. Ïaroh ïa U Trai, phi shakri jong U Trai. Ïaroh kyrteng jong u. Long ba kyrkhu ka kyrteng jong U Trai. Ïaroh khlem pud ïa u. Naduh ba mih haduh ba sep ka sngi, kyrteng U Trai ïaroh. Palat ki bneng ka burom jong U shongkhet shajrong. Ei kum U Blei jong ngi. Pynban na khet u pyndem la ka khmat, sun bad khyndew ban khmih. Na ka pum pum u la rah ïa u baduk, kyntiew ïa u barangli. Raiot u buh lang ki bakhraw parti, u thung khun syiem ka ri. U ai ka ïing ïa ka tnga ba lyngkhi, kan kmen ha la ki kput. To wan kyrkhu ka kyrteng jong U Trai, ïaroh khlem pud ïa u. Rwai ha U Kpa ka burom bad ka bor, U Khun burom to rwai. Rwai U Mynsiem uba khuid ba pyntngen, ïaroh khlem pud ïa U Trai. Sngewbha ïeng. Allelu, allelu, alleluia. Allelu, alleluia. Allelu, allelu, alleluia. Allelu, alleluia. Jar uba ïeit ïa nga un kohnguh ïa ka ktien jong nga, u ong U Trai, bad U Kpa jong nga un ïeit ïa u, bad ngin shong neh ha u. Allelu, allelu, alleluia. Allelu, alleluia. Allelu, allelu, alleluia. Allelu, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ha u bnai ba hynriew jong ka jingbun ka Elisabeth, U Blei u la phai ïa u angel Gabriel sha ka shnong ha Galilia kaba kyrteng Nasareth. U la rah ka khubor sha kawei ka theisotti ba ïateh ktien bad uwei u briew uba kyrteng u Joseph, na ka jait u Dabid. Ka kyrteng kata ka samla ka la long ka Maria. Uta u angel u la wan sha ka bad u la ong, Khublei kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad phi, la kyrkhu kyrpang ïa phi na pdeng ki kynthei baroh. Ka Maria ka la khuslai jingmut ïa kata ka khubor u angel, bad ka la lyngngoh ka mut aïu kata ka jingkhublei jong u. U angel u la ong ha ka, Ko Maria, wat sheptieng, naba U Blei u la khmih ïeit ïa phi. Phin sa bun khun, phin sa kha u khun, bad phin sa ai kyrteng Jisu ïa u. Un sa long uba khraw, bad yn kot u khun jong u Bahakhlieh tam. U Trai U Blei un ai ha u ïa ka khet syiem u Dabid u pa jong u. Un sa long u syiem halor ka ïing u Jakob shi junom, bad ka hima jong u kan ym kut shuh. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist. Man la ka sngi Saitjaiñ ngi kynmaw ïa ka Maria Theisotti, ka kmie jong U Blei, ka kmie jong U Jisu, ka kmie jong ngi iwei pa iwei. Ngi kynmaw ïa ka Maria Theisotti man la ka sngi Saitjaiñ, bad ngi duwai ïa ka Maria Theisotti na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Te mynta ha ka Gospel mynta ka sngi ngi la ïohsngew balei U Blei u la jied ïa ka Maria Theisotti. Balei U Blei u la kyrkhu kyrpang ïa ka Maria Theisotti. Ngi la ïohsngew na ka Gospel, ha u bnai ba hynriew jong ka jingpun ka Elizabeth, U Blei u la phah ïa u angel Gabriel sha ka shnong ha Galilea kaba kyrteng Nazareth. U la rai ka khubor sha kawei ka theisotti. Balei U Blei u la jied ïa ka Maria? Namar ka la long ka theisotti. Ka mut, ka la im kawei ka jingim kaba khuid haduh katta katta. Ym don pop ei ei, khlem leh pop ei ei. Dei na kata ka daw U Blei u la jied ïa ka Maria namar kam pat leh pop ei ei. Te lada ngi baroh ngi kwah ban jied da U Blei, ngi dei ban leh kumno? Ngi dei ban im kawei ka jingim kaba khuid. Ngi dei ban ïehnoh ïa baroh ki pop. Namar balei? Namar U Blei u long uba khuid. U Blei u long uba khuid, bad U Blei un sa jied ïa ngi iwei pa iwei tang lada ngi baroh ngi long kiba khuid, tang lada ngi ïehnoh ïa baroh ki pop. Bad lada ngi im kawei ka jingim kaba khuid, kawei ka jingim kaba thymmai. Te ka Maria Theisotti ka la im kawei ka jingim kaba khuid, ka la isih ïa ka pop. Te U Blei u la jied ïa ka Maria bad u long kumno? Khublei kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad phi, la kyrkhu kyrpang ïa phi na pdeng ki kynthei baroh. U Blei u la kyrkhu kyrpang ïa phi na pdeng baroh ki kynthei ha kane ka pyrthei. U Blei u la kyrkhu ïa phi. Namar balei? Namar ka la im kawei ka jingim kaba khuid. Bad ka Maria ka la ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Haba u angel u la sdang ban ïakren bad ka Maria, ka la sngap, ka la ïohsngew ïa ka sur jong angel Gabriel. U angel Gabriel u la kren bad ka Maria, kaba mut aïu? U Blei u dang kren. Lyngba u angel, U Blei u dang kren. Ko hynmen ko para ba ïeit, haba ngi wan sha ïing mynne ban duwai, haba ngi wan ban shim ïa ka convention ne retreat baroh, ngi baroh ngi kwah ban sngap ïa ka sur jong U Blei. Ngi baroh ngi kwah ban ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Bad U Blei u dang ïakren bad ngi man la ka khyllipmat, hynrei ngim lah ban ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Balei? Namar lehse don ki pop hapoh ka dohnud jong ngi, ki pop ki khanglad ïa ngi iwei pa iwei ban sngap ïa kato ka sur jong U Blei. Haleluya. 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 Te teng teng haba U Blei u sdang ban ïakren bad ngi iwei pa iwei, u Mynsiem Bymkhuid jong ka jingpyntud teng teng pyntud ïa ngi. Te ngim lah ban ïohsngew, ngim lah ban sngap ïa ka sur jong U Blei. Te ka Maria ka lah ban ïohsngew ïa ka sur jong U Blei namar ka la im kawei ka jingim kaba thymmai, kawei ka jingim kaba khuid. Dei na kata ka daw ka la ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Te ban ïohsngew ïa ka sur jong U Blei ngi dei ban leh kumno? Ngi dei ban ïehnoh ïa baroh ki pop. Bad ngi dei ban sdang ban im kawei ka jingim kaba khuid haduh katta katta. Bad hadien bad ynda u angel u la ïakren bad ka, ngi ïohsngew shuh shuh, haba ngi pule shuh shuh ngi ïohsngew, u angel u ong kumno ïa ka Maria? U Mynsiem Bakhuid un sa hiar halor jong phi. Bad ka bor jong uba khlieh tam kan sa kha syrngiew ïa phi. Ynda U Blei u la jied kyrpang ïa ka Maria, bad mynta u angel u dang ong ïa phi, U Blei u la jied ïa phi, bad u Mynsiem Bakhuid un sa wan hiar halor jong phi. Phin sa dap da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Ko hynmen ko para ba ïeit, barabor ngi ruh ngi duwai kumne. Ko Blei, phai ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid halor jong nga. Jisu, phai ka bor jong me, phai ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid halor jong nga. Ngi ruh ngi duwai man la ka khyllipmat. Te U Blei u la jied ïa ka Maria, bad U Blei u dang kular ïa ka Maria, mynta u Mynsiem jong U Blei, u Mynsiem Bakhuid un sa wan hiar halor jong phi. U Mynsiem jong U Blei un sa wan hiar halor jong ngi iwei pa iwei, tang lada ngi kohnguh ïa ka ktien jong U Blei. Tang lada ngi kohnguh ïa kat kaba U Blei u hikai ïa ngi, U Blei u hukum ïa ngi, u Mynsiem jong U Blei un sa wan hapoh jong ngi, un sa rung hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Hynrei lada ngi pynkheiñ ïa ka hukum jong U Blei, lada ngim kohnguh ïa ka jinghikai jong U Jisu, lada ngim kohnguh ïa ka jinghikai jong ka Balang, lada ngi im katba ngi mon, lada ngi im ha ka pop, lada ngi ïehnoh ïa ki jinghikai, lada ngi sdang ban im kaba ka jingim ka bymkhuid, ba lada ngi leh pop ha ka met jong ngi, u Mynsiem jong U Blei un ym wan halor jong ngi. U Mynsiem jong U Blei un ym rung hapoh jong ngi iwei pa iwei. Te ngi dei ban kohnguh ïa U Blei barabor ban pdiang ïa ka bor jong U Blei, ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Namar lada ngi pynkheiñ ïa ka hukum jong U Blei, lada ngim kohnguh ïa ka hukum jong U Blei, u Mynsiem Bakhuid un sa mino na ngi. Hato phi don ne em ka bor jong u Mynsiem Bakhuid? Hato phi la pdiang ka bor jong u Mynsiem Bakhuid? Ngi don ne em? Hato ngi don ne em Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi? Hato phi don ne em ka Mynsiem Bakhuid hapoh jong phi? Phi don ne phi artatien? Artatien mo? Ngi don. Hato phi don ne em ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid hapoh jong phi? Don ne em? Ngi don. Hynrei lada ngi leh pop, lada ngi ïaid ha ka lynti bakla, lada ngi pyndonkam bakla ïa ka met jong ngi, u Mynsiem Bakhuid un sa mino na ngi. Ha kitab Banyngkong jong u Samuel, ha kitab Banyngkong jong u Samuel ka lynnong kaba 16, ka dkhot 14. Kitab Banyngkong jong u Samuel, ka lynnong kaba 16, ka dkhot 14, ngi ïohsngew. Te u Mynsiem jong U Trai u la mino na u Saul, bad u Mynsiem bymman na U Trai u la pynsatia ïa u. Peit, U Blei u la jied ïa u Saul kum u syiem jong ka paid Israel, bad hynrei haba u Saul u la sdang ban pynkheiñ ïa ka hukum jong U Blei, haba u la tham sneng ïa U Blei, ka ktien U Blei ka ong, u Mynsiem jong U Blei la mino na u Saul. Ka met jong ngi ka long ka temple jong U Blei. Ka met jong ngi ka long ka temple jong u Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem Bakhuid u don hapoh ka dohnud jong ngi. Hapoh jong ngi don u Mynsiem Bakhuid. Hynrei ka ktien jong U Blei ka hikai ngi, ka maham ïa ngi iwei pa iwei, lada ngi pynkheiñ ïa ka hukum jong U Blei. U Blei u la jied ïa u Saul bad u ong kumno, pynduh ne pynïap bom ïa ki Amalek. Hynrei u Saul u la pynkheiñ. U ong, nga la tieng ïa ki briew bad nga la kohnguh ïa ki briew. Bad u Saul u la tham sneng ïa U Blei. U la leh nadong shadong tang ban pynsngewbha ïa ki briew bad u la klet ïa U Blei. Bun sien ko hynmen ko para ha ka jingim jong ngi, ngi ruh ngi tieng ïa ki briew bad ban pynsngewbha ïa kiwei, ban pynkmen ïa kiwei, ngi pynkheiñ ïa ka hukum jong U Blei, ngi pynkheiñ ïa ka aiñ jong U Blei. Namar ngi tieng ïa ki briew, ngim ju tieng ïa U Blei mynta. Mynta ki briew kim tieng shuh ïa U Blei, ngi tieng ïa ki briew. Bad tang ban pynsngewbha ïa lade, tang ban pynkmen ïa lade, ngi klet ïa U Blei, ngi klet ïa ka hukum jong U Blei, ngi ïehnoh ïa ki sakramen baroh, bad ngi klet ïa ka jinghikai jong U Jisu, ngi klet ïa ka ktien jong U Blei, bad ngi leh pop. Mynta ka sngi, U Blei u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, u dang pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei, ko khun ba ïeit jong nga, u Mynsiem jong U Blei, u Mynsiem jong nga, un sa mino na phi, lada phi im kaba ka jingim kaba sniew. Te u Saul u la pynkheiñ, u khlem kohnguh ïa ka hukum jong U Blei. Bad ngi la ïohsngew te u Mynsiem jong U Trai u la mino na u Saul. Ynda u Mynsiem Bakhuid, u Mynsiem jong U Blei mino na ngi, u mynsiem aïu ban rung hapoh ka dohnud? Mynsiem bymman, u ksuid. Lada ngim don ka bor jong U Blei hapoh jong ngi, lada ngim don ka bor jong u Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi, u mynsiem bymman, u mynsiem bymkhuid, u ksuid, un sa rung hapoh jong ngi, bad lyngba jong ngi un sa pynphra ïa ka ïing ka sem jong ngi, un sa pynjot ïa ka jingim jong ngi. Bad un sdang ban pynphra ïa la ka ïing ka sem baroh. Haleluya. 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 Te ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist, ngi baroh ngi dei ban kohnguh barabor ïa U Blei. Ngi dei ban kylli ïa lade mynta ka sngi, hato nga kohnguh ïa U Blei barabor? Hato nga kohnguh ïa ki hukum baroh jong U Blei? Hato nga burom ïa ki sakramen jong ka balang? Hato nga pdiang ïa U Jisu hapoh ka dohnud jong nga? Hato nga kohnguh barabor ïa ki jinghikai jong U Jisu? Te lada ngim kohnguh, lada ngi pynkheiñ beit, ngi shim kabu bunsien mo, ngi shim kabu. Bad lada ngi pynkheiñ beit ïa ki hukum jong U Blei, ngi dei ban sngewthuh mynsiem bymman, mynsiem bymkhuid, u ksuid un sa rung hapoh. Un sa rung hapoh, bad un sa pynjot ïa ngi, bad un sa pynphra ïa la ki ïing ki sem baroh. Te ka Maria te shu dei ka la pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid balei, namar ka la, ha kaba nyngkong, ka la im kawei ka jingim kaba khuid, bad ka la pdiang kat kaba U Blei u la ong ïa ka, ka la pdiang. Khlem tam sneng, khlem pynkheiñ ïa ka hukum jong ka, la pdiang na dong sha dong. Balei? Namar ka la don kato ka jingngeit kaba khraw ha U Blei. Ka la ngeit skhem ha U Blei. Bunsien ha ka jingim jong ngi, ngi artatien. Ngi artatien. Ha ka ktien jong U Blei ruh ngi artatien. Kat kaba U Blei u la kular ïa ngi ruh ngi artatien. Dei na kata ka daw ngi im ka jingim, dei na kata ka daw ngim don kato ka jingkyrmen ha U Blei bunsien. Haleluya. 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 Te U Blei u la phah ïa u Mynsiem jong u halor jong ka Maria, ba dap da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid, ka la pdiang ïa u Khrist, ka la pdiang ïa u Jisu. Haba ngi pule shuh shuh ngi ïohsngew, ynda ka la pdiang ïa u Jisu, ka la leh kumno? Ka la mareh. Ka la mareh. Ym slem hadien ka Maria ka la khreh, la khrum, bad ka la leit back back sha ri lum, sha ka shnong ha Judea, ka leit sha ïing u Zakaria, bad ka la ai khublei ïa ka Elizabeth. Haba ka Elizabeth ka la ïohsngew ïa ka jingkhublei ka Maria, khunlung ha kpoh jong ka i la kynjih. Peit, ka Maria ka la dap da ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid, ka la pdiang ïa u Jisu, ynda ka la pdiang ïa u Jisu, hato ka la shong ha ïing? Em, ka la mareh, ka la mareh. Ha kajuh ka rukom, haba ngi pdiang ïa u Jisu, ynda ngi lada pdiang ïa u Jisu hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei, dap da ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid, ngim dei ban shong ha ïing. Ngi dei ban mareh ban ai ïa u Jisu ïa kiwei. Ka Maria ka la pdiang ïa u Jisu, bad ka la mareh, bad ka leit ban ai ïa kato ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid ïa ka Elizabeth. Bad ka Elizabeth ruh ka la dap da ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid, ynda ka Maria ka la ai khublei ïa ka Elizabeth. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ha kajuh ka rukom, ko hynmen ko para, ngi wan ban shim bynta ha kane ka Bible Convention mynta ka sngi ban pdiang ïa u Jisu hapoh ka dohnud. Ngi kwah ban pdiang ïa ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi, halor jong ngi iwei pa iwei. Bad ngi baroh ngi la wan ban pdiang ïa u Jisu. Ynda ngi la dep pdiang ïa ka bor jong U Blei, ynda ngi la dep pdiang ïa u Jisu hapoh ka dohnud jong ngi, ngi dei ban, ngi don kawei ka kamram kaba khraw, kumba ka Maria ka la mareh, bad kumba ka la leit ban ïarap ïa ka Elizabeth, ngi ruh ngi dei ban mareh. Ngi ruh ngi dei ban mareh da ka bor jong U Blei, da ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid, bad ngi dei ban ïarap ïa kiwei. Ngi dei ban ai ïa u Jisu. Hato ngi ai ïa u Jisu ïa kiwei? Hato ngi ai ïa u Jisu ïa kiwei? Hato ngi ai ne em ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid ïa kiwei? Bunsien, ynda ngi la dep pdiang ïa u Jisu, ngi leh pop. Ngi leh pop. Dei na kata ka daw bunsien ngim pdiang kato ka jingkyrkhu jong U Blei halor jong ngi iwei pa iwei. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist, katba ngi dang shim bynta ha kane ka Mass Bakhuid, katba ngi dang duwai haduh ka dohnud, mynta ngi la dep aiti ïa kane ka jingthmu baroh. Phi la thoh ïa ka jingthmu, phi la aiti ha ka duwan, phi la dep aiti ha khmat U Trai mynta. U Jisu un sa jubab ïa ngi, bad ngi baroh ngin pdiang jingkyrkhu jong U Blei tang lada ngi ïehnoh ïa ki pop kum ka Maria Theisotti. Tang lada ngi sdang ban im kaba ka jingim kaba thymmai, kaba ka jingim kaba khuid, lada ngi sdang ban kohnguh barabor ïa U Blei, U Blei un sa jubab ïa ngi bad pynpdiang jingkyrkhu jong U Blei halor jong phi. Bad kumjuh ruh U Blei un sa phah ïa ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid halor jong ngi iwei pa iwei. Bad kumjuh ruh ngi dei ban sngewthuh, ngi dei ban kynmaw barabor, lada ngi im ha ka pop, lada nga kyntait ïa ka jinghikai jong ka balang, lada nga kyntait ïa ka jinghikai jong u Jisu, u Mynsiem jong U Blei un sa mih noh na ngi. U Mynsiem Bakhuid. Lada ka met jong nga ka long ka bym khuid, lada ka met jong nga ka long ka bym khuid, Lada ka dohnud jong nga ka long kaba ym khuid, kumno U Mynsiem Bakhuid un sa shong hapoh jong nga? Kumno U Mynsiem Bakhuid, kumno U Mynsiem jong U Blei un rung hapoh jong nga, lada ka jingim jong nga, ka dohnud jong nga, ka met jong nga ka long kaba ym khuid? Un sa mino, Mynsiem jong U Blei un sa mino na ngi. Lada U Mynsiem Bakhuid um don ha ngi pat, U Mynsiem Bymman, u ksuid, un sa rung hapoh jong ngi. Bad un sa tang ban trei lyngba jong ngi. Bad ngin sa tang ban ïalam bakla ïa kiwei. Ngin pynshoi ïa kiwei ban leh pop, ban leh bakla, ban im kawei ka jingim kaba ym khuid. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, katba ngi dang shim bynta kane ka Mass bakhuid, to ngin duwai ïa ka Maria Theisotti naduh ka dohnud ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngin im kawei ka jingim kaba khuid. Ngi baroh ngi lah, ngin ïoh kato ka bor ban isih ïa ka pop, ban ïehnoh ïa baroh ki pop. Namar tang lada ngi ïehnoh ïa ki pop, ngi lah ban sngap ïa ka sur jong U Blei, ngi lah ban ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Bad ngin pdiang ïa ka bor jong U Blei halor jong ngi iwei pa iwei. Bad kumjuh to ngin duwai, ynda ka Maria ka la mareh ban ïarap ïa ka Elizabeth, bad ynda ka Maria ka la ai U Mynsiem Bakhuid ïa ka Elizabeth, bad ynda ka Maria ka la ai ïa U Jisu ïa ka pyrthei, ai ba ngi ruh ngin ïoh ïa ka bor ban ai ïa U Mynsiem Bakhuid, ban ai ïa U Jisu ïa ki briew baroh. To ngin duwai na ka bynta kane, katba ngi shim bynta kane ka Mass bakhuid. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Sngewbha ïeng baroh. Nga ngeit ha U Blei, Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha ki baïap, ha ka sngi ba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei Kpa badonbor baroh. Nangta un wan ban bishar ïa ki bim bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Sngewbha shong. Nambar 382. 382. Na lyngkha stem u soh ba dap doh, dak jong ka jingïeit jong ngi. Na lyngkha stem u soh ba dap doh, dak jong ka jingïeit jong ngi. Shim ko Trai, shim ïa ki, ngi aiti lut ïa lade. Shim ko Trai, shim ïa ki, ha kti jong me ngi aiti. U tyrjup waiñ na u dieng ki kheh, dak jong ka jingïeit jong ngi. U tyrjup waiñ na u dieng ki kheh, dak jong ka jingïeit jong ngi. Shim ko Trai, shim ïa ki, ngi aiti lut ïa lade. Shim ko Trai, shim ïa ki, ha ngi kheiñ da ka jingkyrmen jong ngi. Sop la saw na u ding ba ngi kheiñ da ka jingkyrmen jong ngi. Shim ko Trai, shim ïa ki, ngi aiti lut ïa lade. Shim ko Trai, shim ïa ki, ha kti jong me ngi aiti. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa balang bakhuid jong u baroh. Katba ngi kynmaw burom ïa ka kmie jong u Khun jong me, ngi kyrpad ko Trai ba ka jingtyrwa jong kane ka jingkñia kan lah da ka jingpahut jong ka jingaiei jong me ban pyn kum ka jingtyrwa bymjukut ha me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ha ki riewkhuid kiba la pynkyntang ïa lade ha U Khrist na ka bynta ka hima bneng, ka long kaba dei hok ban ïaroh ïa ka jingsumar sukher baphylla jong me, da kaba me khot biang ïa ka jinglong briew sha ka jingkhuid tynrai jong ka. Bad me ber ïa ka ban mad hangne ha pyrthei ïa ka jingai ïa kiba yn ïoh ha ka pyrthei bathymmai. Bad kumta ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna khlem sangeh. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, sa shisien ha kane ka khyllipmat ryngkat bad une u kpu bad kane ka waiñ, to ngin aiti baroh ïa kane ka jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu sa shisien. Katba U Jisu un pynkylla ïa une u kpu bad ka waiñ kum ka met bad ka snam jong u, to ngin duwai ba U Jisu un pdiang ïa kane ka jingthmu jong ngi baroh, ba U Blei un jubab ïa ngi, ba ngi baroh ngin pdiang ïa ka jingkyrkhu jong U Blei halor jong ngi iwei pa iwei. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la leh ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, kham kyrpang ïa kine ki hynmen ki para kiba wan shim bynta ha kane ka jingduwai kyrpang. Me nang treh hapoh jong ki da ka bor bha jong me. Pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. Pyllait lut ïa kiba don ha ka jingtheh jingkhum. Bad kyrkhu kyrdoh ïa ki ïing ka sem ka balang baroh kawei. Bad ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi kyrpad ko Trai na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïa jngiar na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me. To ai ha ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To ngin ïatreilang da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngap synei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngap synei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih ba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Sngewsih kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Hynrei u shong tang ka mynsiem jong nga. Nambar 194. 194. Ko Blei jong nga, nga ngeit me don hangne. Halor duwar me sah ban ap ïa nga. Ban bam ban dih ka met bad snam jong me. Mynsiem ba thngan bad sniang ba mehndum. Ngam long babieit sha me ko Trai ban wan. Mynsiem jong nga ka dap da pop da san. Jingmap ïa nga na me ko Trai nga pan. Ka umpohliew ba shngiam jong me wat khang. Ka umpohliew ba shngiam jong me wat khang. Ko Blei ba sbun ba dap jingïeit ïa ngi. Pynrhem ka ding hapoh dohnud bap jah. Lada ka khriat pynsait ïa ka bapli. Nga im ko Trai lada bad nga me sah. Ngan im ko Trai lada bad nga me sah. Jisu ba thiang to shim dohnud jong nga. Pynlong ïa ka ka khet jong leh jong me. To ai kan long jong me baroh shirta. Ïa me ban nguh ban dem bad ban mane. Ïa me ban nguh ban dem bad ban mane. Ko Trai jong nga, kyrkhu i mei i pa. Namar ma ki ïa nga sha me ki la. Jisu ba ïeit ïa ki to ri to da. Sha Paradais jingkmen ïa ki ïalam. Sha Paradais jingkmen ïa ki ïalam. Jisu ba ïeit ko lok jong ki barit. Wat shah ba ngin pyntngit ïa la mynsiem. Ka jinglui lui jong ngi wat shah kan tngit. Halor jong ngi junom to long u syiem. Halor jong ngi junom to long u syiem. 202. Wan ko lok, shong bam bad nga, bam ïa u kpu bad dih khawa. Ïing jong nga long ka jong phi, kat kaba nga don ban long. kaba nga don ban long, ngan ai ïa phi. Ngin shong jar jar shipor. Ngin pynjah ïa lade katba ngi la ïoh pdiang ïa u Jisu ha ka dur u kpu. Lyngba ka jingngeit kaba khraw jong ngi, ngeit skhem ba u Jisu u don ryngkat bad ngi, u sah ha ngi iwei pa iwei. Sngewnguh ïa u Jisu na ka bynta kane ka khyllipmat kaba kordor tam, ha kaba kat U Blei uba la wan hapoh jong ngi iwei pa iwei, uba la rung hapoh ka mynsiem, uba la rung hapoh ka dohnud jong ngi, bad khamtam eh u la rung ha ka jingim jong ngi. Sngewnguh ïa u Jisu na ka bynta kine kiei kiei baroh. Jisu ba ïeit, ngim lah khlem da ainguh ïa me na ka bynta ka jingkyrkhu kaba khraw jong me. Hooid me tip ïa ngi, ngi dap da ka jingsniew suda ha ka jinglong jingman jong ngi, ha ka jingim jong ngi, ngi dap da ki pop ki jingtlot jong ngi. Pynban me khlem kheiñ ïa kita kiei kiei baroh bad me ïai khot ïa ngi. Kum ki nongpop ngi wan ha khmat jong me, ba ma me men lah ban pynkhuid pynkyntang biang ïa ngi ha kane ka khyllipmat. Jisu, khublei shihajar nguh, khublei shibun eh. Ym don Blei kum ma me. Me long shisha uta u nongpynim jong ngi, u nongpynim ïa ngi ki nongpop. Bad khamtam eh Jisu, ha kane ka khyllipmat, ka jingïohmad jong ngi ïa me ka dei ka jingkyrkhu bakhraw ha ka jingim jong ngi. Na ka bynta kane baroh, to ngin ïa ong lang, khublei shibun Jisu. Khublei shibun Jisu. Khublei shibun Jisu. Ngi sngewnguh ïa me Jisu. Ngi sngewnguh ïa me Jisu. Ngi sngewnguh ïa me Jisu. Ngin shim ka jingduwai jinglehkmen Jubili 2025. Ko Kpa uba ha bneng, ai ba ka jingngeit kaba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u hynmen jong ngi bad ka thylliej ding jong ka jingïeit, ïa kaba la klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang hapoh jong ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nongbet bymjukut jong u symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ka longbriew ka manbriew bad ka pyrthei ka mariang baroh kawei ha jingkhmih lynti bathikna jong ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai. Haba yn da la jop thiaw ïa ki bor jong ka jingsniew, ka burom jong me ka tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka jinglehkmen kan kyrsiew biang hapoh jong ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud na ka bynta ki spah ka bneng. To ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi ha satlak ka pyrthei. Ma me ïa uba la kyrkhu junom kan long ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, Kumba la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Haba la bsa ïa ngi da kane ka jingbam na bneng, ngi kyrpad rit ïa me ko Trai, ba ma ngi kiba ha kane ka sakramen ngi la ïoh pdiang ïa u Khun jong me, ïa uba la kha na ka thei surdibasbun, ngin lah ban phla ïa u da ki ktien bad ngin bat skhem ha u da ki kham, uba im bad synshar junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei badonbor baroh un kyrkhu kyrdoh ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk bad ïaroh ïa U Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar 275. 275. Ka dohnud jong nga ka ïa rwai, ka ïaroh ïa U Trai. Ka mynsiem jong nga ka shad kmen ha U Blei jong nga. U kynmaw nangta jinglong rit ka shakri jong u. Ki bynriew ïa nga kin ïai khot kaba la kyrkhu. U khraw bor u leh kam bakhraw ha shakri jong u. Kaba khuid kan long ka kyrteng bad ka nam jong u. Kam isynei u leh ha pateng la pateng bynriew. Ïa kito kiba ïai sheptieng ïai burom ïa u. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud Bakhuid tam U Jisu. Ko Maria Kmie jingsngewlem. Duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Wan phai biang 1 baje. Wat 1 baje sa wan phai biang.